check. Yaro you try. Ngapdiang sobhai phi sakane ka janmet jongkane ka sngi utrai. Hakabangi pelong ya kane ka first northeast Khasi Hills Pastorate. Tengah shim ya kane kalat ban pdiang sobhai phi baro kibana jan bat kibana jengai ublei unkar khu ya phi bat khublei shibon nam ta ne ka janmet ba phila jet ban ya don lang ha kane ka jaka ban mane ya utrai. Te sobha ban ya rung no sepo kitu kibadon syaki pelau te kadang don ka jaka hang ne ngin yo ban mane lai loi ya utrai ha kane ka jaka chayau lom batemon mo ka jaka jong ka leer batemon ka bapengan bah ka bakhuj bah ka oksigen ka jayau ro ka basautanat bah ka tien penar jayau mot ka jadukan sisin wai ubreu lalej hadukan te uta ubreu da nang Khasi bah te handrai ukali don ayu iong ka jaru kanai hei mot ka don sibon kanai hei ka don hang ne hei ka jaru kanai hei ka syaru kanai hei ka jingta ru kanai hei ka mot ka don hei ka belai reita ba im su thu kan ông cái này hay thì ông baka bom don cái jaru cái này hay cái sharu cái này hay belai cái thì ngai pilai ada bamja la ada di sha thì họ cái đây cái jayau tang ba mende pada ngiyo da cái ja balang jong ka north east pastorate kidon ki ông bom shai bah ka khmat na jangai na ipa mot mdai na ipa north east pastorate đây Nai Pastorate North East Pastorate thế là đang keren jrong thế là ông Nai Pa cái first Nai Pa second Nai mai to thế ngai pilai relax ba te ublei unkar khu undon rengkan te la pensyong nong rem ya kan ne na ka Hebrew en reu la nong kad khot ka bakhat kad khot ka banangkong yang in ya shadu ka jingpan janai wat nam kelat kan ki basa lai sejain tia ki sok bha ong pastor pinang ban kren Hebrew ngong nganang ong kren Hebrew no pastor ong Hebrew charge me Hebrew charge Hebrew real lenong dekat benangkong Hebrew charge me ong charge yang ta ong pastor pidai ujiu sa ong hoi ujuai juai Jewish tang bahasa nong kendong yem lat ban ong Jewish yang Jewish Hebrew chat mi keren Hebrew sa juai mo dengan nama shibon tawat nom keli syo yang kiba bun jengkeli sa shu text pan to pila ye comment hakane ga janmet to ka bam ro kanai hai ga sha ro kanai hai kaktian joblay ro karhai kidon ki Bible study ki jaka ba per te wat kelat ngidon kumba shipotali ki balang nangta kidon ru ki Bible study centers hakaba phila banya duai pin duai kerpang te kitu ki Bombay North East thet jaka no shane shapo maukhar light kor pernai kumta te lada khapnya ngin sakli kitu ki badan jaka lesi ki kwa donate jakaru ngidon hang ni pastor Rudi kharkongor bat ikong iba pila ban let sei lan ni pastor banol wan khar ki pakwa ban ai jaka ki pakwa ai kali ka bai ke skuti ban let ministry I pastor len idon hang ne idai pech sajain tia ini ro idai Jewish himenta ila nang ru ban kren Hebrew ngiji ye kren de Hebrew di kendong Hebrew charge me ong charge hi ngidon ru ka jaka sejuai ka bekertang ka Jerusalem ta ka ngisa hajan Jerusalem hajan yau thamai situ yau rem yau musiang to la biang katangin ong yaro you try lysian way arlai da ka surga bejamba
Yaro you try, yaro you try, yaro you try. Ai cái chính thập tí cái bejam sau try. Ni lah kemen kelem lah basutu kalau poi syaka bekun. Nata kadau ketien jauh belai kadai ke bersisha. Syia hajar senam ru, syia hajar sengi ru long tang syia sengi, syia hajar senam. Teka basutanat kadai kata ngiamat lupa kendian. Kumba imei syat jing syat yang mat kun labang melu nem ngimat dia nong ni jing bang. Te ngin mat ya ke jing kata ke jong utrai ha ke ni ke jan met. Tu blain dorkat. Tingi don hang ne I wei na ki syakri ki jong utrai I bangi khot ishanti raji. Ha ka ba in pulis dang bat kumjur in pelong ke jing duai. Tengah sim ka ni ka lat ban khot ya pi be phin wan chane. Yaro utrai ngai ngu sibun ma ngam sumpai berkat apring ke jingpang baro steo ngatia ngadon jingsit ndrei ngai ngu utrai ma menta kesengi ulala man penna nga bangan poi kini kejaka te kijing duai kerpat jonga baro simiet menin kesengi ngarang don jingsit penban menta ublei ula penkhia nga bat ngayo ka ngala hiar ke jingsit bat ngala ban sim dia kini ke kamram kabelabu nga bangan le ting su ai ngo yu play bat nga ai ngo ru ikan ni kesengi ngayo banwan ti suwa bangin sedang ni ke jeseng tong ini duai tong ini puli na kan ka ktien ka jong play in pe suwa na ka city jong kinong room ka bakat arlenong namar kata nga kerpat ipiko para bangai na kita kijing isnei ki jong play ban IT no ai kimet jong pikum kijing kanya ba em ba khoi bat ba pensung ba ya play kabalong kan ke jing syakri bakan zaman siam jopi do wat penia srem ya rengkat ya ladi bat kani ka perthei ndrei to pen kala durno ya ladi keng da ka jing pen thamai ka jing bot jopi khnang ma phin yo tip ka bakum du ka long ka mon ka jong blei ka ba bha bat ka pen sngo bha e bat ka ba janai e ngan puliru na ka city ki hebrew ka bakhat ar lenong ka ba ongum ni naba kumta mengiru habalaker kat ni habalaker ta wer ngi daulo kisaki kat ni dong ini berat no e kejing penwet ya baro badi kata kapop ka basai sno angi batung ini pet ta kejing ya sya e kejing ya pet thong ya ka balabu khmat jungi da ka bakhmi sau jisu unong penlong ba unong penjanai kejing ya jungi ubana mar kata kejing kemen ni ka balabu khmat jungu ula sya ikading pana udah iben ye kajing lerai bo ula song hakakti kamon ka jong ble tong ini doi hallelujah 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 drai ai ngo yemi kan ikasngi kalong ka bacop sisa drai melas ngau ye kajing doi jungi ngio ka beneng ka babiang ko pa na marmi e jingi drai ai ngo ikajing don kat ka jomi bat mi baro sisni bat sasisien suwa bangin sedang ye kan kani kajing yalang jongi ka bahakani kami dry ngapen kentang ya kani kajing sang hakik sang ti blay badan bor ki jomi ko pa to wan ban syong hapreng jongi ban phayu men siem jomi ko pa ba un traying iwe piwe ko pa bangin mi thali na kani kajaka ngin mi ki badap do men siem da ka ktien ka jomi da ka mi pen sle ko pa yau syakri jami wan sami ka ktien ka jami kren yang ko palang baka sentoro syakri jami ka ei ka pamila bu bentai ka ni kabiet ngin ra ko pada kijing kerku ki jami ko pa bat kum juru atrai nga IT yakina baro ke dalam praise worship men pensle iki da ka board ka jami men te men sim jami ai bangin man e ka jing shrem jom men sim jami ni chaka so bangin mi na ma ka ni ka long ka board bat ka sngi ka bakhatu dry ngin num do iki barok kum bangi trang bangin yo ngin mi nang ni ko pa ki batap si sya ko pa do mit sim jami dry ngat
Yer kasnam ko jami yang i baro I wei pe ya kan ka yeng ko jami baro ko wei ko pa tap yang i hapo ka jingka kasnam jong Jisu ngapen ken ria I ki bor ki jingdum bakinom la try ban wan pen tot ban wan pen wit habang is ngawi ka tien me bat habang i ro ya me ko pa wan ban song hapreng jong I ko pa sim ka buram ka jing ro baro ngai simi try me longu badai hok ban yo lot ikini baro ngapa ni kini ka kerteng Jisu. Amen. Kublai shibun kong Shanti Raji. Hakani ka porto gin dia let ban mane no iutrai. Gin pen krau ya kateng ke jong utrai. Ngaso kumen shibun ngidon ka Nongrim Hills Worship Team. Ngada so kumen hado kata ta ban yo ban ya manelang bat ki hakani ke janmien. Kumju ro rangkat bat pi ki ba it ki jong utrai. Lada phim day po North East Pastorate kam lelai. Ka jing kublai bakar pangkan let shapiru hakaba pilawan knang. Wan hakani ka jagaban mane utrai jong ki trai bat usim jong ki sim. Tengah khot no hakani ka pori pas Andrew. Iro you try. Believe in pie to keep a look at your people and chicken chikaman shadin, but I could lay ki and get janmit. Very familiar gata. Pie to keep a look at your people and chakadiang. Chakaman. Chakaman. Shadin. Ha, shadin no gidan gibrio. Like no gidu badan hajan ka kanro. Sabakadu. Kani di janmit ke bakadu bat ngidas ngo benut ban benkut ya kani ke Pastorate ke jengi ke jeseng Pastorate ke beningkong bat ngayo lat banyalam worship. Wow. I know you play I know you play ge baro beling yang perta laisin yero itra beka ka jayau lom beteman ke nyo ngo ya ke jing hla ke jengi ke perta ke jengi ya ke kertengu Jisu kawa kra satai silang ke jos ngo ya ke jing pertaju ki konjo blai ni ta kata ka pertai ka bakan jaman sim ke jos ngo magi pertai ke kerteng ke don Jisu ke no Jisu long try lai sien way are lai Jisu long try Jisu long try Jisu long try hallelujah tong yang lang di kapot it money trying akwa ba ilong free ke janmi na ta kadao shwa kata Incho aingo utrai. Namar hamang apet je gani ke sing. Kalong shisha de kati ke jong blay. Bangi na ke no organizing committee ngi tip no bo blay ki. Hagi benta ki ba fair bangi mlaba mudur ting. Radio blay agi ki baro. Bangi misho aingo utrai gani ke janmi. Hallelujah. We give you all the glory. We give you all the honor, Lord. Jesus, we give you a worship and a praise. Imanimi try gonna get champion. The market egg try, go me longer try. But ye aingo ime try. Ye go me le try, gonna get Pastorate try. Ye aingo get try Jesus nam tagi banget, nam tagi pastors get try, nam tagi leaders. Ye aingo gonna get journey, nam tagi get just sing bangi yo lais ngi ko pa. Bangi aingo ye me ko pa, ko pagwe ke jing ka ke bangi la yo get try. Ko pagwe ke worship get try, team ke balai yang gonna get jaga. We pagwe nong kren get try, ki pastors ke balai yang ne bani ka ye tien ke jome. Ki chairman ki try ki please sang bat doai ko pangi aingo ibe ko pa baro try ki batray ya kam shirham ki try bat penongi ki ka Pastorate ki job ko pangi aingo ibe ko pa pat ngi aingo kam tam ki grace ki jome ki jingai e ki jome try ka bat dap yang nam ta jingi we bi we ki try ya aingo ibe try ki jome. Thank you Jesus. Bless bon Jesus.
please pun Jesus khot ini ke janmit ngam tip ngan pli la ka pliu ngin shat ini ke janmit ngakwang ini shat kadi ka biet bakhadu night up conference bagin shat hallelujah pikwa banya shat ini ke janmit ni pikwa pihap banya shat kadi ke janmit khot ikna samlagi kena ali lang sini khmat kloi ngim dan jroi ban pen ki la ni ban pen saat ngin shat kloi ki kena ngam tip ki kena sor kham ki lo ong maning ngin shat to tri kena sor kham de ali ki kena nong rim ki kena na pen thor na ali si yele rai mitre shat mitre shat roi shwa tao ini roi shwa ini thab khti ge jingi ini ge janmien ini roi de ge jing roi la jong ge jing roi jing ba don ke ni ge janmien amen ai ngu i play wat ba don im don hang ni lai ba don ni peling ba ke YouTube ingat ba ini ge jing roi ba don ke la long ge jing khu e ka balang ni bal ko i bat ya ki banget na ke ni ka ri ge jingi ba ko ini roi ge jing roi dance When I think of your love, I can't just stand. Heart is overwhelmed. In your presence, I lift up my hands and I dance, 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 and I dance, dance, dance. When I think of your goodness, when I think of your goodness, your grace for me, and now I clearly see that here in your presence I lift up my hands and I dance, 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 and I dance, dance, dance. Come on, everyone, and I dance, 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 and I dance, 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 and I dance, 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 and I dance, dance, dance. Bagashad, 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 kadang-kadang nak preach bibit kemen nak dikan janmien, ngam te kemen na visusi ni, kemen, hallelujah, ali cekman, glory, mana bersyulur, glory, wan cekman, glory, ali kam sini, kisamla, sini kisamla, come on, kisamla, glory, kita ini nombor song, ali, glory, betul. Abacing babacing ayeng berkat bentang ayo jong mingaraya bagashad dajik bagashad bagashad dajik bagashad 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 dajik bagashad bagashad dajik bagashad dajik bagashad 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 dajik bagashad bagashad dajik bagashad dajik Irwailan ulit jamin, jingi jamin ngay, jingi jamin ngay,
Jingi Jimbing Jingi Kapalan Yangan Jingi Jimbing Jimbing Jingi Jimbing Kapalan Yangan. Your love, I believe. Your love, I believe. Come on. It's your love, I believe. It's your love, Lord, I believe. Set me free. It set me free. Your love, I believe. Your love, I believe. Jesus, your love, I believe. Your love, I believe. Set me free. It set me free. It set me free. And I dance, dance, and I dance. Are you ready to dance? Dance, dance. Are you ready to jump? Everyone. Here we go. 1, 2, 3, go! Bagashad, Dajikman, Bagashad, Dajikman, Bagashad, Dajikman, Bagashad. And I dance, dance, dance. Come on, everyone. And I dance, dance, dance. Everyone sing. And I dance, dance, dance. Bagashad, Dajikman, Bagashad, Dajikman, Bagashad, Bagashad, Dajikman, Bagashad, Dajikman. Hallelujah. Hallelujah! Bagashad, Dajikman. Right, Bagashad, hallelujah. Kajikman jung try Bagashad. Nalayo yung kajingim kababam jikod. Bagashad. Hallelujah! Bagashad. Thank you, sir. Bagashad. Ako apin ruang ini ke janmit. Bagashad. Hallelujah. Bagashad. Daga jingkaman baru Bagashad. Ni melaban chuyeng, ni haban shad. Bagashad, Bagashad. Hallelujah. Come on, sing. We lift up one name, the name. Everyone. We lift up one voice. Let the world hear and rejoice. Jesus, we proclaim. Jesus, we lift up one name. Come on. The name we're proclaiming. Let the world hear and rejoice. Jesus.
There's only one name, Jesus. Savior, Savior, Redeemer, He's mine. Yes, He is. The provider, He's an awesome deliverer. A Savior, Redeemer, He's a mighty defender. The provider, He's an awesome deliverer. He's Lord and King. He's coming back. He's coming back. You can deal. You can deal that going. Vem, cava day hard. Kasuli vendrá. Entregar, escova trisa. Jesus. You can deal. Rejoice, rejoice, rejoice. Come on, church. Rejoice, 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 rejoice. He's coming back again. Rejoice, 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 rejoice. He's coming back again. Savior, Savior, Redeemer, He's a mighty defender, Healer, provider, He's an awesome deliverer. Come on, sing, Savior. Healer, provider, He's an awesome. Not beneath.
Unsawan pagsasisiyan. Oh, iyay mo ibig Jesus. Unsawan pagsasisiyan. Amalay. Hallelujah. Unsawan pagsasisiyan. Hallelujah. Amen. Agad kapon, kag Bible ko habang iiu in sarong kumuo. Magkandon ka jing panjanay. Perfection habang iiu. Mentangi dang don nakalenti siya ka jing panjanay. Hari hagasking ka ba o Jisu nuan. Ang alinong. Nuan siya wipi. Kata digasking buwan panjanay ka jinget ka jingi. Our faith will be perfected. Amen. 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 Pikibilenti ka tagasngi. Hallelujah. Don masyaptim. What syaptim? Marunong panim jong piu nuan. Unong panim jong nga ba jong piu unsawan pat sa sisien. Habay ba don niya tao ginigijirway. Habang niya sangap lyrics. Mentala sangap hadian lyrics. Kalong so kantiyo ya kamansim kajungi naman kadang ka hope. Hai ka iga mangiim kanigan pertay. Kadang ka jingkerman. Bangin si iyo nang panim-jungi huwag igasngi. Amen. Amen. Hallelujah. Lekman. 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 Unsawan pat. O kadi ka po rin ibig lekman. Lekman. Ko ka Pastorate. Ko kirangba. Ko kisamla. Unsawan pat. O ko kikinaw. Unsawan pat sa jisin. Lekman. Lekman. O kanini ka jinkman. Habang iberkat ni ka jinkman ka ju. Lekman. Hallelujah. Unsawan pat. O ginyi umakman lekman. Oh, hallelujah. Lekman. Unsawan pat sa sisin. Nong panim. Nong panim. Nong sils pa. Nong hallelujah. May pendap pa, may troy, may palat pa, may kintroy, Jesus. Nang panim. Nang panim. Nang nong penem, nong yada, ulan boy, nong utrayus im, utrayus im, it's a one time. Hallelujah, unsawan pat. He's alive, alive, alive forever. He's alive, alive, alive forever. He's alive. He's alive, alive, alive. Come on, church. Declare, declare. Alive, alive forever. He's alive. Jesus, Jesus is alive. He's alive. He's alive, alive,
and pain. All the slander of men, all the slander of men, the onslaught of them, the judgment of God on the Son it fell. All our sicknesses and pain, all our sins, the fall on the Son was slain. It is finished, he cried. It is finished, he cried. Give up his spirit and die. God was satisfied. God was satisfied. So he raised his Son back to life. Ugem, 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 bam chukuruem. Ugem, bam chukuruem. Ugem, ugem, bam chukuruem. Hallelujah. Ugem, ugem, bam chukuruem. Ugem, ugem, bam chukuruem. Ugem, bam chukuruem. Jesus, yeah. Ching kreng ben jong ki breu, ching ya le ka du jong, bisha jong u leng how kon ka ha, ching bang ba ching shi dong, ka pom ba ching le rai, ka ching tim ba ro how kon ka ha, ching kreng ben jong ki breu. Job ya ching ya umipan, umipan, umipan. Klep ki pop chong nga umipan, umipan. Job ya ching ya umipan. Heroes, come on. Heroes, my sin. Satisfied, so he raised his Son back to life. Lapenda mu pertang, lapenda mu pertang. Why you gonna get jump in with? Bam chukuruem, bam chukuruem.
ken try shikibam jukut ken try. Me em shikibam jukut ken Jesus. Dan way ko mami try. Dan way ko mami ken Jesus. Wem bam jukut wem. Oh, udah nang ni jaka. Udap ni ka kamera. Gajing kermen palat ya gajing tap pengidon naman may intro ay ilaban pet syakmat kay gibanan syakmat naman may intro ay kublay shibon may maayang intro ay gajing kermen nam takalashay nimday tagi briyo kibaparkat ya kay gibadum mi kalashay gibarkat intro ay Pagkala shy ka doon kaigi ba kam crown may kaigi ba manin gitry. Yaing mo imigin Jesus. Yaing mo imigin try. Hagani ka dyan bid. Medonang ni. You are in this room. You are in this place, God. And you're worthy. Malabaday ka try. Day and night, night and day. It sends around. Day and night, we lift our hands to God, worship you, Jesus. The saints and angels, yes, they bow before all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you're worthy of. Saints and angels, all the saints and before your throne, all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, come on. You're worthy of. You're worthy of it all. For from you are all things, to you
Shami Long Ram Shimitra Many hope and your baro Many hope and your baro Many hope and your baro Nami Loki Ei Baro She's seeing the green and sunny and white. Many hope and your oh, come on, Jesus. They come on me. Me, look here. Oh, me, do I scheme at me? You can sit one way. Scheme at me. I can't keep back seeing. I can't keep back seeing. We can scheme at me. Scheme at me. Scheme at me. Really hope and your barong. Nami Loki Ei Baro Shami Loki Ei Baro Long Ram Yamitra Mediok and your barong Mediok Nami Loki Ei Baro Shami Loki Ei Baro Long Ram Yamitra Worthy of it all is you're worthy of far from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. One more time. You're worthy of every praise, every worship. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. For from you are all things. For from you are all things. For from you, yes you are. For from you, hey, yeah. For from you, yes God. Nami Loki Ei Baro Shami Nami Shami Loki Ei Baro Nami Loki Ei
Jesus but day ban yo ro ba day long day ba day long day Jesus but day ban yo ro ba day long day worthy is your name Jesus you deserve yes you deserve worthy is your name Jesus you deserve lift up your praise by day longer day by day longer day by day longer day continue to so bad one by day longer day by day longer day by day longer day Jesus the day when you're body longer day worthy is your name worthy is only you deserve it all Jesus you deserve the honor and the glory and the praise of God worthy is your name Jesus you deserve the praise oh worthy is your name Jesus you deserve the praise worthy is your name body longer than Jesus day when you're wrong body longer than Jesus but day when you're wrong body longer than Shimani you try kapag chingtem ka na yan You're worthy, oh you're worthy Jesus you're worthy God dan manu terang pada hak terang Jesus sama mani terangอย่าโทษอยู่กับนูลองบ่ได้ฮอกกับเจมกับจงพีอย่าโทษอยู่กับนูลองบ่ได้ฮอกกับลงยิงกับจงพีอย่าโทษอยู่กับนูลองบ่ได้ฮอกกับกำกับบิสกับจงพี You're worthy God You're worthy Jesus Worthy God Worthy of our worship Worthy of our praise Hindi tahang ni try begin manhimi. Hindi tahang ni try begin yam. Hindi tahang ni try begin tikobat ni try. Shano begin let try. Irak try ka glory ka chami ka try Jesus. Oh try belong madayhak try begin imnam ta chami managaski managaklipat ka try Jesus. Belong madayhak ka try begin manhimi ka try. Yes, you're worthy, God. Should declare, I can get Chanmit, can no longer they hawk.
in your family ag long ying ge jong pi ag khon ge jong pi ag gym ge jong pi me long ma dei hok try but dei hok ma me try Jesus worthy is your name Jesus worthy is your name worthy is your name worthy is hear your people sing hear your people sing worthy is your name hear your people cry body long curtain Jesus but they when you're wrong body long curtain Jesus they when you're wrong body long curtain belong ba day try ginigid siya Agad ka pastorate kin try belong ba day hog Mishang ka ken ba misin shar khalor jangi way pi way nalukin nong yalam misin shar me try ka balang ga jigi melong ski ma me try but melong ba day hog when you are ga jaka ka ba day ga jo me try no flesh shall take your glory O God Nung don ka do, may try ka man liat how buram. Ay tang mami in Jesus. Ngin boss na kanigid try kanigid dyan bin. Mangitho yami. Pangitip yami try. We worship you, Jesus. In ragi kiti kanigid po. Paro ano pa rin sige. Just lift your hands. Just worship. Just worship. Come on, fill us afresh, God. Let a fresh wind blow in this place. Utrav la shimno igajing le ranya bhi kukhol. Don't bring the people solely right. And you try getting a journey like shimno getting la right. La shimno getting katang. Don't bring the people shati shadi. Aki ege. Regni ke journey can release. Opinya chakman. Don't show getting shati. No sin. Kumala puli mani. Kapap kabashit snow. I'm not sure. Hallelujah. Oh, we receive God. Ipadiang troy. Kiniga champion. Kung Pastorate, ipadiang troy. Greater things are yet to come. Greater things are yet to be done. Greater things, God. Greater things ahead. Greater things ahead, God. Thank you. I shall make a buram try, I can get champion. I teach me try go bob down sa. I shall make a buram get chero. Melong me bede hawk. Amen. Amen. Ublen kukui be in a get champion. I think a body pastor.
Kalong kapor ka bakmen hadu atata. Habangi mani yu try. Ka jing pelait loit ka beneng bala ple gani ka jaka. Baro ang iyo ya ka jing kata ye nau try. Hallelujah. Amen. Yero you try. Yero you try. Kublay sibon pasa Andre Rani bat ka team. Ngasaw kumen hadu atata ka ni kamiet. Kalong kamiet ka bapla. Kamiet ru chong ka jing pelait loit. Nakano kanu ka jing le ran. Kumbau Joshua ulaot share ya kikon Israel hakilkal ban pentalun no ya ka jing le ran jo ka Egypt ka bas no haki. Kilala apat ban ya syaprang da ka jing alam masim bakhoy. Kumjo ro nak menta jong pi North East Khasi Hills Pastorate. Habaka balang hi North East Pastorate kala shim ya ka sin jam baka ni ka de ka snam ka ban penjur ya ka jing duai. Ai ngo yu blai ka ktien ka jong blai ka ya klam sa nge ka jing duai ru kilanang shim ya ka sin jam. But pin shem ba ka jing pen em ya ki breu kalong effortlessly kundan kam ban yak sa ki breu ki sedang ban wan kata ka awareness kai ki balaja ka ne kisang ban wat e karteng Jisu kisang ban wat e ki breu jong blai kisang ban wat e ki jaka hey badon ka jing ero ka jing mane ya utrai ka jing pelait loit ka sedang menjala ka ja kalong spontaneous ka ya kom to kalong ka ya hai ha ka jing ngau ju ka ya hai don ka bor ka jong blai ka batrai na po syabar te yai beteng ya ka ban perlut ha ka po ban duai bat ban yaro ya kerteng ka jong utrai kat ba pinang duai pinyo i ya kiso lanang pelang belen syakahima ka jong trai. Kani kedai ka ayom jong ka jing ot. Ka ayom ka sengi ka bakhado. Laba bakhado lathe. Aingo yu trai bula jet yang i. Bangin em ha kani ka ya ka bakhado. Ka jing wan ka jong trai ka lahajan. Sibun kiriu teman ngi yok ban ya kendo. Ong ni ngalak pengkrek ngalak kuat no ban yap. Rega ong wat yap. Wat pengkrek ba pin yap. Rai pengkrek. Bon pen keladur si klip mat. Kadon gum kata yang i kibadang em kibala yap hau kres kinyami pat kamet ka bompo ocho ban mangi kibadang em ro on pangkaladur shikalip mat don ya kata ka attitude ya korkom perkhat ka jong kres hallelujah kublai shibo nam ta kapor ka bakodor worship team ublai nang ra ip ka ministry jong pi barok wei te hakan ka por ngin ya lum ya ki jing aingo ro kilong kibadon kam hake hima ka jong utrai tingi don hang ne iwei na kilong keme ibang ijuitip ha ikong loisi doras emle tengah kerpat ya pi bapin wan chen shakman bat kumju ki ashas ro bakin nang ready te hadian baladep duai i kong loi te ngakot no ya i coordinator ba in wan shaprang shane bat kumju ru ban le ka badon kam bat ru ban ai sendon ya ka vote of thanks kublai shibon tengah khot no i kong loi bin wan chkmat Pengini duai ablay pa jungi bahabneng long bakhoj kerteng ka jome ni mane yame ablay bakhoj ablay ngi dab de kajing sngongo ka kanrat namal kajing bahah kajing isdai ka jome try be ngi aingo yame ko kanrat bakodor hagini ki lais ngi armiet ko kanrat be ko North East Khasi Hills Pastorate ko try ngiyo bane shamlang ko kan rahat ba ye ne ki balang gi ba pher ko kan rahat ba ye bane so lang ga wei ko kan rahat bane tay bane salam ban shach kor ka tien ka jomie lemba ki shakri ka kodor ka jomie try kalong ka por ka bathiang ko kan rahat ba ye kalong ka por ka ba mewan jingho shisha ko try ngiyo snow ka jing dan ringkat ka jomie ko try de ka danot ka ba snowret ko kan rahat
Ngiwan ban ong ya ai ngo ya bi ko trai. Ngim dan kan tien de kum wei pat ko kan rat ba ye. Tang ban ong long bala ker kui ke ker jeng ke ba khoi ke cho me. Melong us iem jong kis iem ba do trai jong ki trai. Ngim mare ya me ko kan rat. Ngim pen krau ke ker jeng ke cho me. Try is day ngi ko kan rat. Kodor. Try begin ngai be che ke jing janai ke jong me ko kan rat ba ye. Pen thamai ke jing mat ke jing berkat ke jong ngi ko try. Play wang ke dot not ke jong ngi ko kan rat ba ye. Begin yo I ke ni ke jing shisha ko kan rat ba ye. Ngim la ban yo ke jing janai na ke perthai ko kan rat. Ka badon si bon ke jing terwa ko try. Ringin pech shame ke kan rat ba ha. Unong penlang unong penjanai ki e paro. Try ngis ngongo ko kan rat. Ya ke jing pen bet pen biang ko kan rat. Ya ke jing pen dap ke jong me ko try. Ya baro ke jing dan kam ko kan rat ba ye. Na do ka sngi tho diang hadu ke ne ka miet ko try. Mala besayu pai lang jong me ko kan rat. Ya ke jing bam ke jaman sim ko try. But kom jura ka met ko try ba ye. Nyong long bala ker khu ke ker cheng ka ba kho jong me. Try ngi pai ke ne ka miet ka ba khadu ko kan rat. Ngis ngo benot man ong bak lakut ko try. Handai dan ka por ko kan rat ki ek baro. Try bangi lek pai nang ni ki yeng ke sem ki jongi. Se ki balang ki jongi ko try. Angin lek ringkat bak ketien ko jongi. Ki balang yo ngo ko kan rat be ye. Hakini ki arteli ki sngi ko try. Try kene ko por ko kan rat. Na ke jing ker khu ki hatam ki jongi. Ko mu pai lang jongi ko kan rat be ye. Ngwan ban ai pat je ki sakap la ke jing ai ngo. Try ngi duai men ker khu ye ki. Men pen kentang men pen kho ye ki ko pa. Ki lang wa bit dor men pen yar ki hima ke jome. Ker khu ki kti ba ro ki ban no ak de ko por. Ker khu ki yeng ki sem ki jong ki. Pendap ko try ki ther ki jong ki ko kon rat. Don ren kat ki kam ki kti ki jong ki. Don ren kat ko try ki jing ka jing kya jong ki. Try ngi duai ro kan tien nam tau shokri jong me ko kon rat. Wan ai ka tien ka jong me ka ni ka miet ko try. Ker khu ko kon rat ba ye. Ngingat ngin yo ngo ka tien ka ba dai biang ko pa. Ka ne shem ki jing dan kam jing I paro. Try ngong long bla ker khu ker teng ka jong me. Ngai ka buram ka jing ngo ka jing ro sham ye ba tang sham hi. Na ba ka teng ba dan bottom nang pen em ba ye jung I Jesus Christ ki duai ba ngi pan. Amen. Ala yang biang sehisian. Hari ini janmiat syabakan ayah ka vote of thanks. Kadang kejing pentip nam tagi volunteers bakin ya up. Ngidon kam ban penbiang ban penbet jigi ni syuki barokai dalawai ngin haban lumiki ban penbiang iki. But nginya pendap kam nam tagi janmiat. Nang bala shine namang itip ba buon ngimi right. Nam tagi volunteers ngobha up kenang-kenang. Kabam glad don wat kuslai ginya pendap kam gini ke janmiat. But nang don jibutip ka tan issue. But ni syukwa ban shu I know you try gini ke janmiat. Kani diga vote of thanks but kapaning kong kajing I know kada you play. Amen. In I know you try. Hallelujah. Uday you play uday hok pan yo kajing ro pa kajing bani nagamanda kani ka North East Khasi Pastorate kapang ilayo man pelong kinilay sngi klalong kapor jo kajing tay kapor jo kajing pentamay kapor jo kajing ya fellowship kata kajing day para bangay but kapor kajing kerku kajong blay kapa ngigin show but ngin show hagadonot kajingi ni ay nguru yu blay nam tay Pastor Hamlet ibala don na padeng jingi Pastor Ramba jingi Pastor Hamlet Raji belawan man play ya kini kerja sing nado kasi kebening kong ilama di kerja ngurku ngaptip kanungut na pernah pi kan mau ike be keren haga tu kesengi bat ngilai dikhi haga juga por keladon ke seriousness kong ai Pastor Hamlet ngilayo kom ka thali yo lut ngaptip pi sutut nem thali ni yo lut kapam tu ngilayo lut ai play pi Pastor Hamlet la film dan hang niru ndengi so ba komukpa Joga yeng pila kerkhuingi kublai shibun ngi ai kublai ya kinong keren baro ki bala keren kini ki sngi baro lai sngi but kumjo
bansakan mentas ngiru ya ningkong I Pastor Banal I shimmick session nang ba Eric nang I Pastor Longsing I Pastor Rudy Banyeng hagini ke jan mi tru tungi ni khap kti ya gini gi shakri ge jong try la say happening jungi gi ngadon ban ai kublai kerpang nam tagi ka organizing committee kabla 3 shirham hagaban penlong ya gini ka jeseng pastorate ka job kani di ka pastorate ka ningkong ngadong ong iwe ginong ilam ngosmo ngilong ko mangyok khuning kong imtip kanlong kumno kami kumno kanlong kumno hadray ngishu aingu utrai bagadon ka grace ka jong blay ka jai ka jong blay but shisha ngi ka jing kurku ka jong try but ka jing train shitom jong ka way pa koi ko manti nga das mo long tin parang indebted sharam ka ik bakila le but nga das mo ban ai kublay ki kerpang ka prayer committee basan pel I basan kershan lingdo nang tag registration committee kabla trishtam I kong lebet sim but I kong nasralin malnyang baga team ka jeng I ka basyong hangtay nadu bas nang nadu ka Friday janmin nang tag finance but fundraising committee ka ba Eric ba I kong lui kilong committee ba conveners but kiway ki ba tray lang but ki ngam tip ngano handai nga tip pa ki don but nga ai kublay nam ta ka food committee ba ibana timani but ka team hibaro kuway ki rangba namau khar ki ulai rap ban penbiang ya ka bam nang ta ki ibarit khargongor ibade na nongrim hills iba irap ban shet ki bam ka ba phiyo mani ki package ki barit ilai rap i ban pen shet ban penbiang ai kublay nam ta iba shaibor ibalet ban thiet ki gitar balet ban Mari sini setai ban penbiang kublai shibun ika team namau khari barok kuai we rap nam taga food committee ango yo blay nang benta ai kublai nam taga venue management committee bapet iba signboard nong si iba san kublai shibun ba san ni gajing tray stam jopi ka stage ka pandal barok kuai yo ika bapiang ngi ango you blay nang benta iba shaibor kumju seshi sien haga jingpet ka jui ki worship teams ki prepare ban penbiang ya program ban penbiang ya ki kabayde bat ka worship kanong da prin pipi your blessing hagani ka hanusnem amen hagani ka por ka worship amen kablay shibon ka worship team ka way pat ka way ka jing trish tam pinado ka basnang ka janmi ka basang sorang kham worship team ka penthor worship team ka noman song worship team ka maukar worship team kublay shibon am tagi parage jongaro angni inanong ram hills kublay shibon iwe na pring jumpi pilalong ka jigur khu ban yeng ni ka jaka pan yalam ni patlang haga jingro ka jimani ngai kublay kum ju nam taga ushering committee ka pet di ba Dimas Wanshong pa ka team ka jui kila pen biang shisai ki block ka wei ka block pen biang maki ba kublay shibon ka jing tray tam jong pi ba Dimas pasan Dimas but ka team ka jong pi hi baro ka wei kublay shibon nang kamenta ka sound but media committee nga try ki ni ki wei ki ba trish tam ban pen biang ki shong miet kia tup ki step nem tamak ki shong miet but ni aingo you playing ni aingo you play nam ta gini Gideon Igari Alvin Bandri but ka team hi bar koi kila trish tam nam ta kawei pakawei ka jing pen biang ya sound nga try ka kanedi ka sound ka ba what like a hall ka long kadi ka hall ka ba jinjar ba ban le sound re ngiyo ka sound go best ka ba biang kublay shibon nam ta idon Bapet ya ka volunteers committee don bat ki samla baro ki batray shirham ban penbiang ban tray kam klem ki volunteers ngem don shuki man shong hab shim hi nabar takadaw kublay shibon ki volunteers baro ki volunteers ngatray ngi don kam man thap ti ki volunteers ki ba yelum jing ang ho ki bapet kublay shibon baro ki volunteers ki batrish tam klishbo nam taga program committee ru kabadega committee jang ka North East Khasi Hills Pastorate nang tangi aingo nam taga promotion ba publicity ba pet Gideon pet lang mangaru but kumjo ka hospitality committee ka ba pet de ka women's ministry jang ka Maukar church tag ba yalam de ikong Maryland kublay shibon kong Maryland but ki senglong kami na ka Maukar branch kublay shibon ka jing penbiang ka sha ka ba bang
but kajing bam ru ki babang kublay shibon ya kajing kerku kajong pi ublay nang kerku pi but nong rai kajim kajong pi pasalung sing counseling committee shibon but ngai kublay akanika por nang kabanta ki bapet ya kanika hall kanika meadow grand hall ibawar nadu kasngi baning kong mo phone I por balat niya communicate kumto kilong kiri kibriyo ki babaha labanong kublay shibon ublay nang kerkhui pi bawar but ublay nang kerkhur kumjuri ba bapet kai badi chokidar kanika jaka ublay nang kerkhui pi ni ai kublay ru ya ka traffic police department jaka lomding jiri police station kapala penbiang ya ka hot ringkat pi volunteers lai trailang man penbiang ya ka traffic ha ham nam ta kanika si kham tam ha babon kali ba kanum don kanu nu ka jing with ha ka jing let jing wan but ka bakhat do personally nga ai kublay kerpang nam tai pastor Rudy ngasmo ngayengang ni day namar kajing kershan kajing pastor Rudy ma ngalaban penbet yang ai pen inga emole kumta hoi le kumta penbet ta wat ngalon ngayo kajing kai kubon lingba I pastor Rudy kublish bon pastor personally long bless te ni ke janmet gi ai kublay abaro ki banget ki bawan jeseng klema pipan mentoy ni penbet jeseng kublay shibon ni ke jingwan jeseng jong pi baro na pleng jong pi kublay shibon ni ke jingwan jong pi na balang maulai agam tip na balang laban ki wan em ring isu ai kublay pi baro ki banget ki bon ki pat ki balang ki pat ki pastorate ublay nang kurkhui pi way by way but aga ni ke janmet gam dan isu banong tang show ublay long kapurang amen. Kublay shibon Pastor Andrew ila og yang ngayeng siyeng dai aingo you try lam dadan I apostol Andrew kibreo hari klau kilayap tangan ila wan lam yo you khna bara santali ki pu bat artali ki dok ha te aingo you try pidon bat ka variations ka style ka balong special hado kata ta syai pinyo pastor bat banang temlin pinam yo hang ni tela ban yo sisya ta hoi ka jing sang pastorate tang bangim dai bat bas ngau tang ka pastorate jongi kani ka long tang na ka benta ban yai renti ka kam ta phiru ki wei pat ki pastorate sakhot yangi ngin yawan ha ka jing sang pastorate chopi o iro you try ta pin sakhot nga ngai ya kata ta kani ka por menta kala biang sisya tengam la ru klem da ai kublay kat kide kinong jayau kabangam sola syu ban klem da ai kublay akinong mau bena lele hang tai meneng ila yo bam jai tai wei ngong kum no ga jai ngong 5 star yang da I tai wei pe yong ngam nang syu yong all stars all star tamon dadai ka ying jain ta la ra kal area plastik la yo ilot ki klur kadai be 5 star kan to ngin leit no ya ka ban yo sngo iktian joblay ngaken mau sa irin hat ban ke ula leit badu trai rai ka por bo ong habala khot u chairman ban yeng wong ani kad ni ka ding ka joblay lap wong kada kalan an ganda so bang sisya ngaken mau sa ya kata ngakwaro ya kata bakan yailong oh haleluya kading ke jong terakan khale apneng jongi pastor Rudy khar kongor pidon ke jing ai ke balong kerpang hado kata ta ngam jiro namar belai tang shiro shangila ong puiske ke bemot put ke saboy rekane pada ngai ke jing ro nam takan nam ke buram jong tera jisu pibit sisa ba pin kren ya ke tien ke jong belai pi hado bangakum ki si kum to po bayalam kapan pro ya ka jabiang kapan kemen ya ka donut kara ya ka mensem ka khot syaka jaka ka bakham sanang syaka bau tra udon hajan ikong ibaro iba sisata iba kordor sisa kan iba kordor sisa kalong keme ka beduai jing sultanat sisata ublay ndakar khu ya pi banyo kilong keme ki bakershan ya kilong kpa baro ki pastor ki evangelist ki pesan ki no yalam ngajuyo I kilong keme sisa
Hakan ni kabalang kepada per kiwai ki ong. Ne kan ni kabalang i kalong kepada per shisha. Ngar ki ong ki dalong fair. Ki dalong fair and handsome. Kublai shibun tong ini ajing tap keti ki long keme. Long keme kan ni ngai ka jing ai ngo yo trai. Pi dalong fair shisha. Pi duai ka jing duai jong pi shisha. Ngai ngo yo trai ngak kemen shisha. But nak benda kilong kapa ki samla ru ublay nang ra shishu ya pi. Tang hashim kan ni kalat ban pediang subhaya pi nak benda ka buram jo ublay but ka North East Khasi Hills Pastorate ban pediang subhaya pi but ngin ai ngo yu try nak benda kan ni ka Pastorate ka jisang ka bakhat do but ngin ya thap ki kti to ngin ya yang lang kan ni ka por ban ai ngo yu try clap offerings ngin ya thap ki kti ban ai ngo shu try sensyar utray em ulami pat udan hang ne on pan kalador on kta on senador iwai pe iwai ya ro you try Yaro you try. Kalong ka jingkemen ka bakraw ka dika miet ka pementa ia ka banyo ka dika por ka dika kabu ia ka ban mani you try bat rukum jo ia ka ban yo ka dika kabu ia ka ban shakri ia ka ktien ka jomblai happening jopi sai sien pat ka dika por kumta nagaliang ji Pastor Andrew la ai kublai lut ya baro ringa snap pom dan munu ai kublai i But ngada sngongu skade nagam taji Pastor Andrew. But kajing tray hagadi ka jiaseng pastorate kayat bet kayat renti nagadau jong kajing don ji Pastor Andrew. Ublay na kurkui pi Pastor Andrew. But ni kajing la kajing ai ublay bu hapo jing i but kajing long le renti ike baro but hagi por ka biang lut sbiak. Kabadon kapor ngi klet ngim kan mau mai la kan mau lut baro ban penbiang penbiang ike baro ngi aingo iblay hagan ga jeseng pastorate da shisha kamungyong ga jeseng ke badang dei ke ban ningkong kan ga jeseng pastorate nrei kidon na pring kilong kimi bingi yo ban yongkai ye kren yong ngi aingo iblay kadon kala jong ke jonon kat ke jomblay kum ong ma happy bor mane pastor bor batemon ka be hang hagan ga jaka ya kabakadon ke jinglong jai haga jinga tulun ga jinga tray kam ki session ke bangidon ka jikai ke tien jumle ke jing mani wat ka por ki benta baro ki don ite jinglong ni bolong ngilong jai bet kamdan kata bangin ong ban ya thait ngalek ngapet chaga jaka shet mdan ban ut thait ngapet gitu ki volunteers ki bad ka jing shithem ban ra ka bam ban le ka ni le ka tai kat badan ka kam ka basha ni ka don bi ka ta jing bat ka ni nga sutu ka jing ai ka jomblai mo kadiga jinga igas mulai ke bapela ikini ke baro bat ngi aingo iblay nakam ta jong kata bat kadiga miet ke pementang ngatip kadiga miet ke bakado jong kadiga jeseng pastorate ngile duai ngile pen kre nakam ta jong niga jeseng kadon ka jing angnot nakaliang jung ikum ke pastorate baro jing niga sila dang ong pastorate suba mapping ngamut ban ong tang nakam ta ke pastorate ndri nganget kaniga kubor wat kaniga ski kum ta kaniga team kaniga pang pedeng ke bangilo bu nakam ta jong kaniga jeseng ye ka ba kadiga jing khat ka jomblai nakam ta jongi ye ka bang nang ya shadu ka jing penjanai But kata ka diga thong, kata ka diga jing khot nakamta jong uway pa way ubangay omtang nakamta jong ka diga pastorate. But ngit skem, hay ka diga miet ka bumenta, hay ka bangin ngidon na ka diga jaka hay ka ban shashkor ka ktien ka jumlay, ka diga jing duay ka junga, ye ka bumen semba ko jumlay. Un play ka jing mut ka jungi, un play ka donut ka jungi. But na pedeng jing kini ki ay ka bangan kren ka diga sngi ka bumenta. Nga duai bu mensim ko jumlai un shan ye kata ha ka donut ka jpi ye kata ka tien ye ka bu mensim jumlai ulamang nakam ta jumpi but kini ka jeseng ka bangila pen kre ngim sim thmu satia bakan syukut no kumto manong ngila yo ka jeseng pastorate la ka syukut hangta nganong ngila feel mo kani namar kadon ka thong kadon ka jing thmu habangi pelong ya kani ka jeseng omtang bangin yo ka por bangin yo ban ya kendo lang dengan ngech kem ka diga sngi ka bomenta oi wala dai pas hamlet mene yong bakalong tik kumbo samson te ki tdong jiki jungi tiki mersiang ban bu ya ka tuka mo ka torch mo ka ding ne ho tdong
ikadai ba ikam kain rei kani ka sim ta namta jing asu kani ka jiwan lang ka jingi ya ka ban te lang ingi ya ka ban tebe ding yang apa dingi ha ka ka sngi ka bamanta ha ka bangin na let phai pat la kalong sigi snong ki thau ka jingi ngiri phai pat sigi balang na ka bangi wan ngiri phai pat sigi jakatrei sigi jakai ka ba per ngili ban ra ya ka ni ka ding ya ka bala tebe na kanika jaka hallelujah yero yutrai ngai kublai kanika sngi kumtan na kumta ki pastor ke bidan lang kanika si ki nong yalam kalong kajing singan ke ai men sim ka bakrawat namta jonga ha bang yeng ha kanika jaka kanika sngi kumta ban shakri ye ka tien ka zmai ban ngets kem utrai onwan ke ban kurku yanga badingi wepe ha kanika sngi tingni pendam ke jing duai ko pangi aingo na kumta joka kanika miet ni aingo namta joni ke sngi ke ai ki mamalale atrai kanika sngi barok ke baladap batrai ngetip ablejanga hai ke dika miet trai medan ke eke bakerpang trai bejanga ban empat no shiki breu ke jemekan ko pa hai ke dika sngi kan ko trai bejanga banum dani weiru kan ko trai ke ban mi ki jo kan ablejanga ane lapen kala dur ye ker kom sngotho ke ji ker kom i ke ji kan ko trai bejanga daga tien ke jing shai ke bawan lumen sim jemekan ko pa hai ke dika miet ke bentang ai tino ila de ki ti ke jeme pen bet trai ki kan tien ke bami na krimiang shintur ke janga ke long ke shai ye ke bagi breu ke jeme ke laban snotho ye ke sur ke jo men sim ko jeme ha ke teng ke jo chisu ngadwai bat ngapan ke ne baro amen hadien menglio ki session ki prepare yo ai pasa hamlet na sedang marsen sedang pasa hamlet tu kemiat ngong nit tip show kum ngin poi na yum sunang show kum no ban beteng pat ye ke session ki bahadien yo sngomen ni pastor barnal yo sngo ni ba eric ki jihikai ki bengiyo menin kasngi no pi ki tigi beklam wan atrai na kaliang ka media team yang sa persyang ye ka bengin penmi ka video jogi ni ki jihikai nomor kilong ki badon kambah do kata tawat namta jonga nga syong ni ngalong so bless ka banga syong ban sngap bat sha skor ye ka jihikai ji pas banal ye ka jihikai ka jong ba eric bat nga ngit scam ha ka miet ka bomentaru ye ka ba ot nginya tulun chika jo ka phangan rei ka jing penkut pat kan dei hiwi benta ka banga kwa ya ka ban wanra ha ka ka sngi kumta ka jing khot chika jing penjanai na bat ngi ka ka wai haba ublei usdang ya ka jing trei ha ka jing im ka jo brio shiale kai ba manga pa mingin silong tangkum ki kon men rio la ni ki kon brio ya ka ublei bo ban pen im ya nga pa dingi ya ka ban ngo to an shu pen im ki na ka benta ya ka bakin shu ken poi beneng lani ka jing trei ka jom lei ka jim ka jonga ba jing kam dei setia ka jing trei ka bolong aimless lani ka ta ka bomdan ka thong ka bomdan setia ya ka gol ka banganon ka ta ka jing penem ka jom lei ya ka bo ula penem yang ba ngi kalong kam krau ban ya ka jing penem ka bo penem ban pelat yang ba ngi na ka dujok mabun sian ingkran sepang jaga penem ke jomblai ngi perkat bai tang sepang jaga penem ke jomblai bu sei ngi upelat ngi naga jing tim jaga pop ko hukum upelat yang apa ngi naga bangin let syaka dujok ding ban yok ban let syabneng ring noi pi ke jing penem ke jomblai kalong kam krau kam palat wat ban ya kataru bat pila ban sngolingo haga de sngi kumta ke kata bat kani ke ke banga kwa banwan ra wat ke sngi ke bomenta syaka taka thong ke bo blai ya kani ke jing trei ke jom blai ya kani ke jing trei jong ke jing penem ke jom blai ha ke bola siuspa yanga bat yangi syaka taka thong ke bo blai udan ya ke ban yalam yanga badingi o dan pring jiki ki mat ke ba na pring jiki ki syakri ke jong trai ke la ban kran ke sngi bat nganum da kwa ban ya kata chibun ha ke de bat kata henrei pat ru ha ke jogo por ma krem da yat ling ba jong kita pat ru ha ke sngi ke bomenta ke baning kong i ye ke wei bat kata kalong haba bleu le penem yang apa dingi ke jing mu ke jong kalong ban yalam yang apa dingi ya ke bangin nang san ha ke jing im ke bakan zaman sim bangin nang san ha ke jing im ke bakan zaman sim bat ngini ring dur ke skim ta kum ki kime ki pa ngi kimen habala khai ki kon ha ka long yeng ke jing kimen ke bakrau bat ngini tho khana bat ngin bu ki status ke kum ke juk ke bamanta bat ngin le shibun ke de ke ban pen bena perthai bat ngin dia khawai ru nei namar bala khai kon
Ane ngono pi haga jing tulun juga por ga jing ya juga por lagi kon ga jang apa jingi ka snem kala nang ya henring mi setia ka jing sanpat na ka jingim ga jung ki nganong kan de ka we na ka e ka ban pen kuslai na kam da jungi ki kme ki pa ngin mare sharum bat chaneng ban wat ki lat kelunti baro ye ka ban le ban penyo ba knang ba ki kon ga jingi kin he kin san haga jing tulun bat ka jing ya jong ka por Panoi pila dah hakadok kalong kumta kumjuru hakabe day bat ka jingim ka bakan zaman sem habala pen kha ye ke nyotli ke balang haka kitab jing pen pau ye ke bangi puli ye ka balang ka bahai Ephesus ka balang Smyrna ka balang Pergamos ka balang Thyatira ka balang Sardis ka balang Philadelphia ka balang Laodicea la pen kha ke ke balang ngoi pi ka beneng ke shat kemen Kemudian tian jumlah kau ngapa kau ikan mensiam ke pai sutrai ke beneng hibar kau ikan shat kemen berengat ya balapan kai kini ke nyotli ke balang ke dan ke jing shat kemen habneng mereka ikan bengi puli ke tian ke jumlah ublai pat kalau bah hadian laipo senam ya ke balapan kai ikan ke balang kalau wan pat ke sur ke jumlah tang laipo senam ke full gospel fellowship kalau dap san post senam tam mentah Kini ke balang ke nyotli ke balang tang hadian lai posnem kalawan ke sur ke jomblei ia ke ban kren syekini ke balang ia ke bangi I ke jingkot ke dei tu kela ke bemut dei ke jingkot syek ke ban kela ke bemut namar belahi ngiken mau ke ke bedi bat ke balang Ephesus ia ke bong la dalam maham ia ka lemda ke kela ke bemut on shimno yuding penyang syarak napdeng jongka ka bakran pang jongka ta ka jinglong jongka di ka balang bakalong ka witness balong ka saki ding penyang syarak kamut kata balong ka jing syai ha ka imlang salang ha ka ta ka jaka ha ka bala penyang ye ka ta ka balang ye ka bakalong ka jing syai lamda ka kala ka mumut on weng no kan du no ye kata bangalong ipi ka di ka iki ka basnu shirkai ba do kata kata kadon ka iki ka jing sngo sangsat hado kata kata ladangi du no ye kata ka benta Parangit scam ketika jan miat ke bomenta ketika miat ke bomenta nakam da jong apa jingi kenika longa ke jing penken mau nakam da jong apa jingi ni pulis pang juga balang Pergamos lama ha meka wangan wan kloi bat nganyelet ma daga wai lam ke shuntur jonga ke jing wan ke jo try ni ong rejoice is coming back again ngong ipi ngakwa butran wan ringam kwa butran wan yelet ma ingi Dai penban kan dai kajing shat kemen kajing lek kemen nama belai ngi dan kelenti ya ke bangi yat ban le ban pendap ya ke mon ke jong belai ke balang apo sadis ke balon ya ke keteng ke ba emen kalong ke ba yap hadu kajing maham kalong ba ya ke ni ke balang apo sadis on pendam no ya ke keteng ke joka na ke kitab jong kajing em Kemoi pi men laipo snem menchua sedang ini ke balang ke kajing shat kemen kajing kemen Ngi ke balang North East Pastorate ngi dan Chipotle ke balang ngi lay penkha ke balang ngi kemen kade ke jing kemen bala penkha ke balang lanang mi ki tunat balang ya ro yu try na kam ta jong kata henry nganong pi kumno pat la da review pek pat hadian lay posnem hadian san snem hadian Chiposnem jong ka jing alti jong ki ke balang hatung ngi ke kubor ke bekum kano kalong kem ke balang hai Ephesus Pergamos Sardis leni Laodicea ha ka bau blai uchi suang ke basu tomet ba banong ngan prieno Nei van pre kemut ketika iki basngo sungkor nei sngo nei ka uchi suang ngan preno nei bat ka basngo si iki ka balang le uchi su dan sabar jong ka balang nei udan sabar jong ka balang namar ngi pulil nang balai khat apo wa khmi ngayang ka jingkhang bat ngatiet ngamla mudur bah ka balang ka uchi su dan sabar nei ka batiang wat na kamta jongiru Nei hake balang ke jungi. Nei happening jong ka jinglong renti jong ke baro. Ngila along systematic ngila organize ngila penbiang la biang let baro ujisu dan sabar jong ka balang ke jungi. Hake bu hap ban tiet jingkang akmi ngayang hake jingkang bat ngatiet unu ban ple. Nak tadau ketika janmiat ke bomenta. Ketika kubor ke bangadan wan ra happening jungi. Kalau kajing baham ru nakam ta jungi kum ka balang agar ka sngi ka bomenta ngin pai ngin pekpat namar habak kumoi pi lapan kha ka kajing kemen dei kam kut satya tang kajing pen kha kadan kam ia ka bangen ia kajing san ikan mau kajing kawai ka bajah kana Galilea ha ka bu chisu la khot sno bha chene kana mlap medur ba kajing kawai ka ya kawan lalut jing kawai ka ya kawan lalut Natrai baru pitip ketien ke jumbe crunch pang jaga wan ke crunch pang jaga jing kemen.
ke batiang hagi dikasi ke mumta hagi jing syakri ke bengi syakri wat na kemda jonga ke mu pastor ru hagi jing khot ke bu bleu khot yang don ke puan naman la mlien la nang ban keren ni don ke puan ngim dan kam tan shu ban pen kre ru ni namar bala la lang la bun ki kubor ban keren ni mentaling ya tiang ni keren ba Eric bengi pelai YouTube ban ke puan di babun ki balang ki lai ilut ki kubor ki bengi keren yo ani la shala janjar ke keren kubor dalet chatu mlong keren shu de tu beramal ki lai yo asno le bor ke batiang na ke mentajungi wat ki syakri ke zomblai namar bala mlien de ngi tulun hai tai jinglong namar bala mlien la long rutin de la shushat la shuyat bet la shulong bet dan kepuan dah syukap berip along bet. Bat ngi hakan ke jing kawai po kana Galilea kalong kumta ka fis kayat ke jing kawai kayat kawan lalut. Bat upat ba badan hang taum tip. Tangin ng alam ke sutu ay kata. So long show. Mlaban kani ke jing kawai kan mlaban peteng. Kani ke jing syakri ke jing kan mlaban peteng kumne. Kanum la ban mi na ko ka teo kan long kum ne ham kanum la ban long ngi smutu bakawan ka don ka jing terkong ai ngo yublei ba ka bukum ka ta por ka don ka ni ya ka ba kemi ka jong chisu ka don hang ta ba ka pai shu chisu ma ban yo pat ya ka wan ka dei tang bangi pai shu chisu ma u dei mo u telong ya ro you try hallelujah ya ro you try agar dia janmiat ke bomentaru wat nak mentai ki balang ke bengidon agar dia sengi tapi sedang ban i kawan ke sedang ban lut dan jing kemen syuk ke jing syakri kala long rutin lalong program haga badon ke pon ngil happen bor wat ki breu ban wan jeseng hap wat ki lat kelti baro hap kenyat ki ban penuan ki se ke jing seng hoi kalong ke bedengi persyang ki lat kelti baro re la kalong kumta ngongi pikadon ke jing duna na mablai bakala duna ka wan haga yeng jong jing kawai Menai pasalum lang yong sepang kayeng ke badan ukpu. Nai ngoi pilaram lan kpu. Ke Naomi khap mare banlet syari Moab. Nama boleh dan kpu hayeng. Ke Jerusalem ke badan kayeng ke jong kpu. House of bread. Dem dan kpu hang to. Na tada hap mare hap let syai Moab. Pat kai ke bajan di let Moab jatang ke jing sosi. Ke jing ke dina ka dau ke dan ke jing terkong hai ha Jerusalem ke badai bandai ka jaka ke ban besar ke breu na ta dah ke ke si ke mta keren na ke por ke mta wat na ke mta ya ladi bat mangi ke paranong elam ke badan ke si ke mta ha ke jing khmi ke jing syakri ha ke balang ke bengidon baro ke ban khmi ban pet dengan pentikna kawan ka dap ke slai ya ro trai bat hang ni ke baja ngi kila pai shu chisu bat smutanat ke bu chisu ong ha ka jing patha ka jum Ong pendap itu ki kra, ki bangiam ke maar laimon, pendap deke pendap daka bat barbor ke tien jumlei ka ke krench pang jong ke tien ke jumlei. Ban yo pat ya kawan ha ka yen ka don kam ke tien. Ban ngim la ban ya lat ne ke tien ke jumlei. Ka don kam ya ka ban pendap yang nga bat yang ngi da ke tien ke jumlei. Ba ke tien ke jumlei ka dap ke jim ke jonga bat jungi ngano pi de hang ta ken kan slei ba ngano pi ki brukin wan tong na nga bat ngi kinong ani kadang kawan kadang ke jing tiang kadang ke jing bang kadang ke jing kemen ke ba mi no kadang ke jing syakri ke jonga bat jongi haleluya yero itrai pendap ia dia dekat tian jumlai. Ku kinong yalam ki badan negasi ke mta ki pasan ki badan negasi ki pastor ki badan agar negasi ke bomenta ki riu rang ba ki badan kilong kemi ki samla ki worship leader ki badan negasi ki iwe ki badan benta agar ban syakri agar kam ke jumlai pendap ialah dia dekat tian ke jumlai bar bagi beri ke wan bantong napi kin yo kawan ke batiang ke babang ke ban pensiam ki ke ban kemen ke donot ke jengki bangan napi katahi kan dei ke ban kringi ki beri ban wan syaka yen ke jong trai haleluya yero yo trai kan ke jing duai ke jong agar ke sngi ke bomenta ke ba kambuan ke ba ngatip dan sibun la kwa ban kren ring anum kwa ban bun ketien tan ring kwa ag de si kem tangin kampelut kambun ye ke por wat ag jing duai ag de sngi ngile yo sngo kini ki miet ka ketien ka jomblai ban pi ka don kam ba ye ka ketien ka bangi yo sngo ngi don kam ban pnia so e ka ba ka jing duai
Madita ka jing duai ia ka bangila ban internalize lani ngila ban ba kata ka ketien la ban shon sharp iki donut ka jingi do men sim ko jomble. Madung ka por ka ketien ka bangi osngo la sngo temnat la sngo bang la da pimpen kelai ka syaka jing duai no pi ka kutang ka jing sngo bang jong ka to ka ketien ka ba pi osngo. Na tadaw ka diga janmiet kum tangin kampul ru kambuan ka por ha ka jing duai. Yero itrai. Amen. Ka wan kala lut Hagadiga jing kawai Henry ka jing kawai ka dang yat pat kani gadiga jan miet kumtang inong try pendapat namar balay namar banla ban san ni ka jim ka bekenjaman siem ka dan kam ya nga padingi ne ya ka ba ngidon kam ya ka wan jo ka ktien ka zumay ngidon kam ka ktien ka zumlay he ka jing im ka jonga bat jongi wa apostol Paul wang ka shti shikinong Thessaloniki shti ka baning kong kalnong ka ba lai ka khat ka ba pra wang na ba mentangi im la da piang scam ho trai kum nong sharai kum ba khmi ba pet ya ka diga balang ne yo nong sharai ka diga balang ong ka jing kemen ka nga mde ka jing kemen bala nang buon ki bangai de mde na ka daw ba ka mo ka membership ha ka church ka la nang he la nang san Kajing kemen kaju mdei na kadaw baka ka fan jaga balang ka he kadaw na kadaw bingi ango blingi yo bantay ngin shna ka yung maning mo khar mentang ngirang ya ngirang sa ngirang ya duhai ban yo ay kata but kata ro di kajing ang ro apostol Paul ong kajing kemen kajang ong la dang hi ba pp yang scam ngai pilong faithful ngai baka dan kata kajing san ha kajing im ka bakan jaman sim kajing pi dan kajing san Agajing telun bagajing yat kajong kapor. Kadang kata kajing la ban snutu shushu yiki ke bakan jaman sim. Kadang kajing la ban snutu shushu kembang ke station ong koren ya kata kajing ai kajong ban sim ko jomblay ban la ban penyeper ndai tang ni ka babahan ka basnil. Ndai tang spang juga babahan ka basnil. Andai wat ya ke bakan jaman sim na ka bakan jaman sim ro. Ban la ban penyeper ndai tang ni ka babahan ka basnil andai ka bakan jaman sim na ka bakan mensim. Nakatadaw kadiga jan miet kamta kadiga jing duai bangin layu bangin san ha ka jing im ka bagan jaman sim kidan sibun kir khat bible ye ka bangadon banwara kadiga por ta pila ban sepuli si yeng efsa saw khat lai saw nong khat lai do khat real kumju Philippi kan nong baning kong khat ka ba pra do khat way but kumju ru ka shiti ka ba lai ka jong yohanes ka khat ka ba saw Wong ikidi kentien Yohanes wong ngam don kajing kemen bakam kraw ya kanike bat ka ikata bangan yo snow baki kun hep jonga baki banget ki banga syakri kida yat ha kajing shisha mdan da koi pat kajing kemen da kamda jo wong kanike kadi kajing kemen ban yo I bat nganget skam ngani ka sikinong sharai ki badan ga sikamta ki ba khmi ki ba pet ki balang ki ba per ha kadi ka sikamta kani kadi kajing kemen kajing ban yo I bagi banget ki ya ha ka jing shisha ki san ha ka jiga dei ki ba baru play yero itrai ka ba ar shaka thong ka boblei kwa ban yalam mengi ka dei ban pen kala dur yang abani ban long ko muchisu hallelujah ban long ko muchisu ngi puli kata ha shish nong rom nong ba prad khat ka ba arpu khandai ka ba ong namari kita ka bolei thu lu paulo thmu lu paru e ka ban plong ki ba shidur ken bat ka dur ka jong khonjo ba unyo along mo ubala khaning kong ha pedeng ki ba bon ki para Katong gazumlay ban penkeladur yang abadingi ban long kemucisu. Hallelujah. Upol wong ige hakastis nong Galatia nong basaur khat bakat kendai bat arpo ong ige ni kentien ong ko kon hep jonga. Ya ke banga so kon pat tat anda la pelong yo Chris api ong so kon pat sa sisian nama kajing sokon ka basisian kadi kata haka balapan ka ya kani ka balang hakini ka jaka hapo Galatia lapan ka kadi ka balang kata kadi kajing sokon ka basisian andai mentawang sa sisian pat ngasokon pat sa sisian banlayu ban pelong yo Chris happy ban pelong yo Chris happy ong ada kwa ban long hakmat lembat pi menta bat ban penkelai kerukom keren naba Nga perkat ni kentian jo apostol Paul na bang artatian chapang jopi. Paul kum no da artatian. Ni wong nga artatian nga seir, sus seir.
ngai dari keli paranong syarai ki benon ke sim ta nang puar ka kam juga jing syarai ki bengidan ban kmi ban pet ki balang nang puar ka dang jing sus ir hap deng jingi sus ir nama beli kajing angnot kajing sliang kajing kuah kajing ni kuah ban yi bagi banget kajing kisan ha kajing dei ke babarot ra ha ka balanang penkela dur ki syakadur kajing kun jong beli uci sukres ha ka uci su kelalong kaning kong bat mangaban mengi ki baar ki balai bat kumta ter ya ro itrai amen bat bengi crunch pang juga jipun kala duringi syakajing sriem badu chisu haki lai banta kajing sriem juga jing long jing im ka bakumu chisu amen kajing long kajong chisu the nature of Christ hakajing im jonga apa jingi but ngi crunch pang juga jing long kajong chisu ngi puli haka stis nong galtian nong ba nong ba san ga khat ka ba arpu ar yo so jomen sem kajing eat kajing kemen kajing suk kajing shaslem kajing le sbun kajing bha kajing aine kajing jamnot ka bor halor la de so jomen sem kini kajing long kajong chisu ki mi na kajing im jonga bat jongi bat nata ka benta ka ba ar kar kam perkat kajing ru Yasriam yu Jisu kemudian hakar komperkat ke ni Yasriam baru Jisu. Kaya kata komperkat jong Jisu. Pipuli Filipin nong baat ke basan ke absol polong yo pi ke jingmut ke badan ho Chris. Kaya kata ke jingmut ke badan ho Chris. Uba uniu bolong Maria rengkat baru belai henry shimla nyaw setia ban bat dia kata henry la penret pensudai di ban wan ban shim ban hiar ban wan haka kerdan jo brio amtang kumu brio henry umrau amtang kumu umrau henry ban yap amtang ban chu yap henry ban yap ke jing yap halor jang ding pna nei bandan ni kene pi ka jing san ke bakenjaman sim ke jing srem badu Jisu kamut bandan ni ka bakum ke ni ka mindset ya ka bakum ke ni ka attitude ke ni ka kom perkat nei ka bakum ke jauh Jisu nei ban kloy ban long barbor ki ba pendem ki ba smuret kam suk nei kemudian ba ong manore ke jing smuret ka ba dei ka we ni ke jing long ke badan tap niang nei ka klimat pitip ba pi smuret pi ladu ya ka lahir bat kini barbor manu pi kam yang dak ni penpau na ka ni ka chaka Syutuk hendiat mana ihap sekujang te hang tai tengah perkat ni iwit tengah sim sensar bot ka tengkat nyut nga perkat bangan lek kat mangang on nga lek manga gitu iti sngurit pi kajing sngurit ke besya ka digani bet kajing sngurit ke besya ka digani kam dei ka tu ke bengyong da piong subhase pen lek lem pi pila men lek ni pi katum di jing sngurit tu di jing sarong mo piti balai sarong nama balai ngam kwa ban yo kamlong te damlong ni nei kadi kajing sarong pi kajing surit kadi kajing surit ke besya kadi kan ni kan habe ki terwa ba ki omi pi sob hal lem ni kan ni ba bangala nganong ngan le e kata bala dadan ki wei pat ki la ban le khamba ban kai ga bangale ngan kemen rengkat ba kita ki bala ban le khamba ban yanga kata kadi kajing surit ke besya you know amen mabun sing ya yo kajing sutu bakla surit nei hadun dong ai kanono kam he itu dai kata habangala nganong ngan le bala gideon ki wei pat ki bala ban le khamba ban yanga ngan kemen kanum dan setia kanu kanu kajing snow hapo jonga ban ngi pi kan kam suk re ko perbengai kasuk ban keren mo kasuk ban keren nei ngono pi kan ni ga jalong de tang habangila sha kambongi ba erik benen kasni de kajing san ga basisha kadai bengila nang ban embrace ban nang ban shim ban pediang ya kading pna kajong Jisu mabandil kata di tangga ding pna dan ka wepat ding siong barobor ni sia duairu wa kajing duai kajong apostol Yohanes Yohanes nang penbaptis ba nang man krau ngang nang man ret de dang posu kan jaman siama le hoi kadai kata tang ban ringa kan mau Yohanes dan kepor ndola poe yang bendi dei namar ngi kenau Yohanes wat lada ngi iu dan ya kata kajing long henry pi kenau na ka ministry ka jong Yohanes kadang beteng wat haba ka ministry ka jong Jisu kadang mi ka ministry ka jong Yohanes kadang beteng wat haba la sedang ka ministry ka jong Jisu ong to ong ke nang man krau nang man rit dei ku ki bengai wat ka digasi kemta ha kajing syatri borok ke bengi dan dei nganoi pi
kambiang bengi ci ong un man kraw in man red kadon kam yang abani bengen yap namar detang ubriu ubayap ubala ban ra ya ke buram ke jomble amen mun sing isi dua ngau try pen pawe ke buram ke jome try ngi kwa ban I ya ke buram ke jome ai pi kalenti ban I ke buram ke jomle dan tang awe kalenti ba kata kata jing yap ken mau Moses dua try pen pawe ke buram ke jome ble ong kum no Moses dan ubriu bala ban I yo ble detang bayap amen Itu beri bayap mana pula ji beri bayap. Ji beri bayap. Piara pi ben ulang kumno. Ukian nang tu. Ki nalai. Pi angkat ba ang yu rum mentai tu. Nama balai bau deu beriu bayap. Nata dah kadang kami kini kajing tray kajong mensiam ko jong blai hapo jong apa jingi. Bar bengi crunch pangker komperkat kajong Chris. Nei ker komperkat kajong Chris. Dia bandan ya ketika jimbat kepada nau Yesus. Dia nak tahu ni ke Bible kau bau bleu lekan tiu you ban ayu ke keteng ke bahalor ke keteng baro ke keteng ke juki Khasi baro ken dembo telit baro on lah. Amen. Ngam dan kam ban ken tiu mengaya ladi. Dai ke ik dan kam ngapen rit dia kemat jomble. Haleluya. Yero utrai. Kajing sriem Yesus. Hakajing longjing im kajing sriem Yesus. Hakar komperkat kajing kajing sriem Yesus hakabor. Menangi Pastor Andrew lay alam mengi alive he is alive forevermore. Nei banoi pi hoi ngi pen benang ye tu. Uchisu im shige babam jukot. But hey ka pertei kan yoban yu I nei bo uchisu im. Mdei di ka bang pen I ki nia ka jonga. Nei nge pen I ye ki nia ka jonga ba uchisu im. En rei da ka bor ka jumlei ka batrei ha ka jim ka jonga bat jengi bat nakata ka e ka bo blei utrei hapo jonga ka shlei bat ka tuj sheki wei pat. Yero yetrai. Hallelujah. Ngoi pi kini ke si ke bomenta bun sin ngi kren bor tang shapang jong ka jing rong no Yero itran ng ta kata di kajing up community ikran spang kajing wan arsin kajong chisu ikran spang jiki sngi ki bakaddo ikran bech spang jiki ki ban saja dei badan ke por ngi hadu ngilaya wat ke sanran jong chisu suplam dei tang mangi bolong tawat sanran jong chisu ko ke por li ki hadian jong jimi pat kajong chisu ke le chisu dei bonong trai la no men penyo angi ke hima mar jong ki ke la perkat be yano nyelit no dei trai wong em apa Jerusalem nan pun ko bore pi an pendap pi do men sim ko knang pin long ke isaki ka jonga pin long ke kisaki ka jonga ka jim pendap ka jonga do men sim ko yang ngaba ngi ndei tang bangin siok ban kran ni pat ke thle ka jim pendap ka jong men sim ko jonga ngi ai ngo ka bor ka jonga ke bangi mat namar bor aba ka bor ka jong men sim ko jonga ka wan ka jim ka ji por ka wan ka jing tersan ka jon ka por ngi kelon ngi mla ka ban yang yero ytrain nam ta jokata mengi experience kata ngimat kata de nomor kani ka met ka ju brio te ka met ka ju brio ka don ka jing snow hapo juga kini ka jing snow kimlong setia ki babaklaru haka bat borobor ka jing tmu ka ni ka jing pensle ka jum blai ka mongi paslung sing menen ka sngi ka jing pensle ka long na kam ta gatma kani ka jing pensle ka bor ka jum sim ko jum blai ka bo ai halo jonga ba jingi ka long ban layu ban pen ko bor yang ba dingi kenang bangin long ki saki ke jong Yesus Kristus. Kita ke sakhi ke jong Yesus. Kita ken ki ban sei ye ki sabut ki bas scam ban pen benar saya ke pertai uai bo Yesus ulang. Hadian ya ka bala pendap iki sis paar pungut ha ka kamera ka bahaneng do men sem ko jomblei bat nang taru kilai hajar ya ka bala pendap do men sem ko jomblei kawan ka jing pensitam ben ya ka balang kristan ha ka ko por ha ka jelam ka jong po usol syabun kala pol ya ka bangi ila pensapret ya ka balang ya kita ki banget ya ka bala pendap do men sem ko jomblei bat kat sya ka bakilet kile ban ra ya ta ding ke bagile yo pediang ke yo mat na to ka kamera ka bahaneng e bangi crunch pang jong ka bor ka jumle de ka bawan halor jonga bajni de kam shudei satia tang ban chupen snutenat yang abani
Dei ka jing penkin atiar na kam ta jonga ba jing ya ka bangin long ki sakhi ka jomblei. Na ta daw bingi crunch pang jong ka balang kam shudei satia ka yeng mani mo ka building physical building Henry ka dei ka ta ka nya ga bala tei la pelong ya ka dei de kita ki brio ya ka bala thiet da ka dorba ka snam ka jong chisu la sat da ka snam ka jong chisu la pen ko bor ki do men sem ko jomblei la pen dap ki bat ha ga diga janmiet kam ta ini di benta ka banga kwa ban ha ga diga si ka bomenta baki jing shakri ga jing ki balang ga jing de ka way ka local church ki balang ga jing seng lang ga jing manapi ai kan kalalong ka jingilum lang ndei tang jong ki bangai ndei ka jingilum lang jong ki shakri lan sol ngambut yu habong ong kumta ki local church ka jing ki jing senglang ka jing ki bangai yo man la ka por banwan ban ya senglang yelum lang ndei kan dei they are congregation of ministers ka jing senglang jong ki shakri ye kita ki sakhi ye ka bo bleu la sei nei bat nganget skam ki ni sngi ki ni ki ya ka ba khaddo nei ko mo pi mane bun sing la perkhat bet tang spang na currency khaddo la perkhat jumai nei la perkhat bet kathma perkhat bet spang ban her no ban lej no ni ngong hem nai pat kirki ban her wala da kata kadiki bingi ang nuat ngi kwa ni ngoi pi abang crunch pang juga si ka khado nga crunch pang juga jing ot ka ba kraw ka ba up ka jing pen pau ka bingi pati hado menta impati ni crunch pang revival ha ki por ki bala lej baro ngoi pi katu ka dang long tang khandiat nei ka dikin ban oi jing jaw isnei dang di jing jaw isnei sisa nei ngi kwa yu labba ka jing the buk ka jong men sem ko jomblei haka lor jong ka balang halor jong ki bengai nong yero utrai haka bakandon ka jing ot ka bakrao ongin ai ka jing thap ti ka ba jam sutra hallelujah ka jing ot ka bakrao bat manu ban le kata bat kani ka dikai ka bengai ya ka bengen I kenan ka kenhun sipai ka jong blai a mighty spiritual army of professionals. Mdi pastor, mdi full time. Yaro utrai na reading ngari pastor ngari full time. Yaro utrai namda juga ta. Nengano ipi kampalat ban kata. Ngapet ngatai dan ko ngan sim nuksa wanum sungo ngan sim ba erik ni ko por kamta. Ipi ba erik ni khat mli mo yang beto. Ipi kamdan title pastor kamdan title basan ni ong bet ba Eric nei di no hikai college nei yakabo blay open slay to be a witness usaki ndi tanga church mong tanga ka balang haka college ka bitray marbun sin ngi crunch pang joka kam ga jumlay bun singi I bet hangni pulpit bet la I pulpit bet ngoi pi kala de ka por ba ublay on pen kala nei ba ki pulpit ki platform ba ki pulpit ka jonga ba ji kenum dei sho ki pulpit hayang mani handai kan dei ka to ka business ka jaka trade jupi ka to dukan ka ba pisong kan kala long ka pulpit ka jumpi hallelujah ka to ka office ka ba pitray ka to ka meet tri kam ka jupi kan dei ka pulpit ka jumpi mabun sin ngila perkhat ba ngi perkhat kam jomblai nei ngila perkhat tang hayang mani ba Nata daw nga so pi haman ka way pe ka sngu blay ka bangiwan man ka way pe ka jeseng ka bangiwan banwan banyolum lang nei ka riga jingyolum lang je ki shakri ki minister hallelujah hakabakiwan no blay say why ki sandali ki jing ai apo jaga balang why ki apostle why ki prophet why ki evangelist why ki pastor why ki no hikai ki fivefold ministry ki bangyong why ki sandali ki jing ai banlayu pinking atiar yano ki bangay nakam takay ka kam jongga jing shakri kiwan ki refill man ka tayo bikiwan la pendap jiki oh la chachap jiki ai ki yang mani ka jing ki pulpit ka jing kindai ki petrol pump hallelujah
Ya ro ya trai. Dei ke jaka ke bakinuan ban yang lain. Pi ka jing kalong bala de petrol pom kilong. Theli mo mesin trai dan pniang dan yang lain ni. Nei. Lada haki petrol pom ke jing ka dap kom pniang. Kom pniang ke jong men sim. Ka ketien ke jong lei ka dap. Ka jing dorong kat ke jong lei ka don. Ki wan. La refill iki, la pendap iki, la cacap iki, bat kilai ban mare pat sengi bande, ban lek ban long ke kisaki. Hallelujah. Yero yutrai. Nak tak daw mo ipika de ka por ka buble un sei ya ka kenhon sipai ka bakan zaman sim, de ya ka ba kini ki sipai kenhon ki sipai ka bakan zaman sim, kende ki professionals ki feel. Tak daw ngasi ong ini ka we. Munsing isi adwai, mo ke samla ki di sing ngi angnuat ngi kwa kam. Try banyo kam. Aingo iblay. Ngi adwai kata ki dan ubleu kurkhui ki. Bar ngono pi la ka jingu i ka zupi ka sulong bai tang banyo kam nganyo tulop malo benai ngono pi mdan ji pet bat ki brio jang perthai. Mdan ji pet ba ki brio jang perthai. La PCI bagato ka kam ka ditang ban penyo tulop yang amanu benai nganyo thiet jan nganyo thiet kali nganyo thiet yeng nganyo thiet kini kam ni ka bakla kita baro mo la PCI tang gum ta moi pim dan je phe na ka jing I je ka perthai noi pi ka kam ka bobleu ai na kam ta jonga ba jing kalong khampalat ban ne kata amen. Bat kata kalong bangan long usaki jong uci sukres hakatu ka jaka katu ka kam ka bobleu bo yang batingi. Hallelujah. Un sei ki kenhon sipai jong ki professional ubleu un sei ki kenhon sipai jong ki nong trei laborers mo kala bende ngal di buat trei kenta yang jong ki brio Nei ngam sulei tang mangalik trei kenta yang jong ki brio ngano pi ka di ka por bangin I ko molong ka sakri ka merau aka yang ka jong naman Kaban ka daw jong jing don jong kena kentai sakri la biang banwara ka jeben kia ayu naman. La don prinsip ka si kamta ta daw pi nakamta jong bangade ka kam judon ka kam ka barit bat ka kam ka bakrau. Maka dan tanggawi ka kam namta jong aba jong ibat kay ta ka kam bandeu sakhi jong Jesus Christ. Hallelujah. Nata daw ka status ka jong kam de halon jong ki kerdan ka bangibat. Namta bangat kam de kumta. Nakam tahu banget kadang tangkawai ke kerdan, tangkawai ke kam ke bangidan, bat kata kadi ban longway usaki jong Jesus Christ. Ngalak bendeu officer, ngalak bendeu minister, ngalak bendeu mo beritam ni ke beritam tang besar surok, ro compare ngadeu way. De namar balai ngatip ngadan tang ni ke kam bendeu saki. Hakata ka kam ka mga don. Haka ba ubleun say ki professionals ubleun say kinong bela kinong tray mystery kinong tray yeng kinong tray kenta. Ne ubleun say ki ba syong wat hayeng. Mo syong hayeng. Ne mdi tang ba syong yeng. Andai ngano pi ka don assignment nga si kan mau ka kimi ka John Wesley, Charles Wesley, Susanna Wesley ka ba syong yeng ri ki kon hayeng. Andai nganoi pi kadang ka assignment kadang ka kam ka bobleu ai ka banduai nam tagi kon smopla mi John Charles Wesley ki revivalist ki bakraw ri England na tadaw ku ki me ki badan ni si ku ki wa syong adi SI syong yang mo SI syong yang oh ka kam ju pi kalong kam kraw ban ni kata hallelujah yero you try Ubleun say, what you bala syong thaj ro, dai ke bala syong thaj. Ukalep dap nyo po san snam karta, udong ay nga ulom. Ngoy pi dang don buon ba kilom. Ni syong ngi kan mau ke kan tien jong chi so ngan te ka balang haba ki krdop jang ka dujok ke nomla persya ya ka. Ke jing so tu ojo pi banong ki krdop jang ka dujok. Mabun sing si mudur bait bakini ki krdop ken wan tur singi. Namtip hadu mentang apa jui kanu ka giat ke bantur sa kanu ka pelaw ni sunu kanu ka jaka kadi mangi ke balik bantur sikini ke jaka nga try pio ai kata agar ke sini bar hangni ke ketien jumli gong ba ki krdop jaga dujok ke namla persya
Ia ka balang ngawi pikirang dan buon ba ke bokum ini ke kerdop ia ka baka balang kadang dan kam ban kendit ban riu ban kendit hia nang ta ban sedang ban lek ban tur sigini ke jaka mun sing ngirang kut tang hini wi lom tang hini wi jaka nei jinge seng lang ke jungi nei ngirang kut tang hiji seng lang ke jungi ngawi pikirang dan ulom jong ka khai pateng ia ka bangim pat nut bangi ban tur hang nu ki businessman ki bariu blay ki badon ki bakum ka Lydia ki ban yeng hang nu kin dan ki Joseph Arimathaya nei ki bam dam dan Joseph Arimathaya ka met ka jong Jesus kadang sedien halo jong ding pena nei namar budon uni nei bolong influential bariu spa nama bandan lum jing tep la ka jong uli tang bariu spa uba ai ka ta ka jing tep ya ka ban bo ya ka met ka jong Jesus o kadang don kini ka jaka na tadaw lalu beliau say ki businessman naga balang yaro itrai nam tu kata wanum chipen yi tang ban chidai ka chipen roi ka spa ka po ka business ka chipin yi dan ya ka jing yi jo ka hima ka jumlai yaro itrai oh kadang dan sunu ulom jong ka perthai jong ka entertainment ha ka bayi kan ka perthai la capture da ka mo ka perthai ka capture ya kani Aga balang ya aingo bleu say ki musician ki nong ruai ki batbit ki banang bangai pi adi ka por ka bleu pen sle nei ka ba baki surging ruai ki surging tem ki ba mi na ka balang hadu baka ka perthai kan hab ban simkel yang mdishu baka balang kan simkel yang na ka perthai Okadan ka jaka hakima na tada bagi crunch pang jaga jumpen sle ka jumlai kam shudi ka jumpen sle tang bangan yalap na ka jaka ka jumpen sle wat hakita ki feel ka bangi don kam nei ba ka balang kan lek ban tur cha ka bung kata pet bong balang seisien ngamong full gospel fellowship na crunch pang kita ki bala thiet ka dorba snam ka jong chisu ki ban tur wat chi ki bokum ki jaka ka media ka de ulom i crunch pang jong ka sanchar ka khadar i crunch pang jong ka puli puthi education kani ru gadi ka banta ka bangen lech ye ka bantur na ta daw lapen sle lapen dap yang apa dingi de men sim ko jomlai na kam da bangen long ki sakhi hakini ki feel kini ke jaka lang am parakti kini ke por ka numut ki full time madanang ne na nyon chi tang ini sin reakti ngatrai la dap moi pi ka kam ke de jong pi Hallelujah. Ka kam, ka day, ka jong pi. O hakadi ka pastorate. Yang yang nang ya chiru ka jing panjanai. Kay ka jing panjanai ka jing dap pura ka jong Chris. Ka jing dap renyeng ka jong Chris. Haka baka don ka jing panpau, jong ka bor ka jong blay, lingba jong ka jing im, jong nga bat jong pi. Haka bangen penkala. Ya kitu ki jakat rei ka jong ibaro, bagan di ki pulpit ka jong Hallelujah. Haka bangin long excellent haka kam ke bangi tray. Ngile bha haka kam ke bagi tray. Bat kata ka jing le bha ga jupi kan pelong kitu ki badan saudong jupi. Iki bagan sedang ban i bat kan sedang ban keli syapang juga jim ka jupi. Bun sin ni stet palat ik ketien ban keren la ya lap wut nei kat baka kam bat kan long. Nei ngoi pi shwa ba pin ya lap ban ang ke sentu ka jupi. Pen biang le bha haka tu kam ke pidon. Haga jinglong jing im gajupi bat katakan pulong ki brio kan sedang ban bu jing kli ke ikan ni ba pulong ka je per wanum chong pi ingat nga silong pum ne pi sedang men tu spang joga jinget ke ba uchi sukres haga ba pikala long ki sakhi ka jong uchi su haga ban witness ya ka board joga jimi pat ka jong uchi su haga jing im jikita ki badan saudong jupi ka perthai ka don kam palat ngai pi mangi sau sangut ki pastor ki badan haga di ka pastorate ngenum la ban le kata ngenum la ban le kata kidan ki jaka ga jupi lingem kinum shai bingen le rong mengi in one college jumping, in one school jumping, in one Jakarta jumping, shabe. Ni, ndo blue pa yupi. Hallelujah. Yaro itrai. Amen. Nakata daw kan ni ka jing tray ka jong blay. Kan ni ka jing tray ka jong blay. Kalau nakabenta, ya ka ban. Penkiang atiar yang ngabri, pensan yang ngabri, aga jong long mensian. Pendap yang ngabri, daka bor ka jong mensian ko jong blay. Haga ba mangab mingi ngen kalalong kita ken kiban ra bat kiban long kita ke sakhi ngen long kita ken kiban say ye ki sabut kibak scam syapang jong bo blay ulong yero yetrai nakata daw nga song biang sisi sien na gidi por
ai ba kejing syakri kejing kejing seng kejing ki bengi yo la kalong ka sengi Sunday ki Bible study kejing duai kejing oi pi ka dei ka por ka bengi wan ngarang perkat ka bidi bini bentang bun sian kejing seng duai kejing ro ni siat duai de kejing duai kejing bun sing isi duai balang ni duai pastor ni duai kini oi pi ka di ka por ngin duai ro ki bru ki batrai ki office ki batrai ki college ki batrai ki business ki batrai ki school ki trai ki bo bleu pha ki kum ki sakhi hakit ki jaka nama ki don kam palat because ketma ka jur ba hakit ki jaka hayi mani kam dan than ne hakit ki jaka khame ba kam de ka besuk pi de na ta daw dan ko por ngi si syukran ni gitu ki badan gitu ki kam yang gitu ti long to hem ngoi pi hem kadang ka tma ka bajur nama ki bor je jing dum ken ya le jubor ka jim ka ki ban penduk men sim penduk jing ken man ban kta ya ka jinget ka ki na ta daw kum no ken la ban yang ka to ka jaka ki bagi don di tang lemba jing duai jonga bajungi you know amen na ta daw ngi dan kam ban duai ya ro itrai bat hakika jan miet ke bomenta oi pi tungin penkala ye ke jing syakri ke jing ke jing seng ke jing kan de ke jing wan jong ke jing lum lang hakani ke miet ke bomentaru jong ki syakri ke jong blai ke minister haleluya ki syakri ke jong trai hakaban pen kiang atiar pendap yang abat ingi pendap ingi de ka bor ke jong men sim ko ngan pen kut di ni hak kitab sia kenong balai puar bat gad khot ke bakat san ya ke baong ini kikentian sabu angan te yu men siam halor jungki de he ke bangan penkela ya kata ka jaka klau kan long kalingka ke basaiso kan kelalong kalingka ke basaiso bat kata kalingka ke basaiso kan nam syukut tang kalingka ke basaiso hanrei kan da kelalong ke bri so wangan te yu men siam berkuat halor jungpi Kajaka ka baterkong kan sedang mensaiso. Bat kanum syukut tang mensaiso kan kelalong sendon ka bri ka basaiso. Ka badap ka klau ka badap de kiso. O ai kan ka pastorate. Ai baka balang hi berkawe. Ai mangabat mengi ka dikasi kamta utraun pendap yang badingi do mensim ko jomblai ai ka dikasi. Hagaban penkiang atiar yang badingi. Nakamenta kene ka kam jong jing syakri ka jing ot ka bakrau ka ap ka diga sngi ka bakado haleluya ka jing ot ka bakrau ka jing ot ka bakrau ha diga porting ya dem ha jing doi ha diga por kamda haleluya ongi aingo yeme kun ko pa ha diga met ka bamanta ngi aingo yeme kun ko tra be yanga ye ka ktien ka jame ngi aingo yeme kun ko tra ngi osngo ye ka jing khot ka jame kan ko pa ha ka ka miet ka bomenta ka jing khot ka jame kan ko tra chi sebe nga ye ngi kum ka balang kan ko tra ka jing khot kan ko tra chi sebe nga nda ka benta jing ki benget ki banan ga si kan ko tra shinrang bat kan thai kan ko tra ki samla ki long ki me ki rang ba kan ko tra be nga ki nong yalam ki banan ga si ka bomenta kat ki bala bani osngo kan ko tra be nga ye kan ga sur ka jom sim ko ki jame kan ko tra be nga nda kam ta ka jing ot ka ba krau kan ko tra shwa ka ta ka sni ka ba krau bat ka ba itiang kan ko tra be nga trangi aingo ime kan ko pa aga ka jan miet ka bomenta o longbal ker khu ye ka teng ka jme longbal ker khu ye ka teng ka jme ngatip try na ka jaka me pen kre aga ka sni kan ko try me pen kre kan ko try ka sni ban tebe ding kan ko try be nga me pen kre kan ko try ka sni ban pen dap du men sim jme kan ko try chi be nga ba try bangin mi kan ablej nga nakan ka ji sing ngin mi kan go try be nga ngin mi kita ki breu ki bala charge up kan go try ki breu bala pendap kan go try be nga de ka bor ka jo men sim ko kan go try kat sa bangin lek ban mare ngin long ke sakhi ka jo men kan go try chisu oh hallelujah lombel ker khu ye ka teng ga jme lombel ker khu ye ka teng ga jme try be nga hallelujah hallelujah agar ke miet ngin mani utrai agar ke por ka bai pasa Andrew ya lam ini iwe chorus juga jing mani luhana la agar ke sni ke bomenta Yesu tu bidon kam ya ka jing tebe ding pat ke jumen sim ke jumai alor jong ka jim ke jumai
Bangan la man long beseso. Kali tang na kagawe. Kalau kita bor kita mensim berkujo. Tapi suatu kawan juga cingkimen. Kalau dua nak jim kita pikir kita janmiat kebutuhan pendapat ya. Pada kita sekri kita sini akan kita janmiat kebutuhan. Gading umitsi luhaga meninlalet mo mentagadon ka. Ini pelong kita jingduai kita kemen. Kita kita sekri kita try kita keluar kebutuhan. Iku aban bukti halor jopi. Ban pelai luat kita kita menselek ke sumblai. Halor juga cium ke sumbi kita kesih. Iku berkenik ban rapat. Yang kita ding kita menselek ke sumblai. Yang kita pon ke sumblai. Aku pilak belum kita sakit. Kita sesuatu kita efektif. Kami yang ruang kita semua ada dia mau pergi kita sih. Disutup pidan kami kata. Bila ban ni kita cakap syok ke sini. Ban wan syikmat. Ini pelong ke semua. Agar kita jangan so ban wan. Manu ban syim ke senjam. Lada kita sipi satu yang ada kami ke bor ke cuma sim ke jumlah. Bangan ang san ke jim ke bukan zaman sim. Dan san agak juga day ke baru terang. Bangan laban pendapi ke jengkot ke jumlah. Lada kita miat ke satu pidan kami kata. Minum sim sibun ke bor agak kita miat. Hallelujah. Paling ini yang lama menjadi ke bor. Yang lang. Burn in me, burn in me, burn in me, Holy Ghost fire, burn in me. Oh, yesterday's gone, today I'm in thee. Holy Ghost fire, burn in me. Oh, we sing it, burn in me, Lord, burn in me. I need God. Holy Ghost fire. Today I'm in thee right now. Holy Ghost fire, burn in me. Flow hanga, kini kejan mitrai. Flow hanga, kading. Oh, flow hanga, bedin lalay. Kepat ini sekali kita try kita dan ini bukti kita agar kita buat kita. Pelai kita sengaja kita semulai, dan pelai kita penselek kita try halau semua. Today I'm in thee. I know you can go try. Thank you. Lord, she said, but oh, guiding urgency, Bentang ladon ka
was fire burning me. Do There's power in the name of Jesus, as there is power in the name of Jesus, and there is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. And there's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. Aga kini ka sing. There's an Utrang army sing ka noon sipay. rising Nakamta jong ka bukum kini ka por. to break every chain, break every chain. Aga wala pun kaya pemdak ka por ka siyempre. There's an army rising up. There's an army that's rising up to break every chain. There's an army rising from this place. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. So break every chain, to break every chain, to break every chain. So break every chain. As there is power in the name of Jesus. As there is power, every chain to be broken. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. I hear the chains falling, as I hear the chains falling. I hear the chains falling. I hear the chains falling. As there's an army rising up. There's an army rising up. There's an army in this generation. It's rising from this place. Break every chain. So break every chain. Break every chain. So break every chain. Kurabashe kalarabasianda. Shalararabasiando robosi karamanda. Bling me dwai lang ek ke miet kumta. Pigi bala yo ka pendap. Dengan siang tu kuat banduai gue pat ke telit ke miet kumta. Sedang banduai gue pat ke telit ke miet kumta. Au try pendapat yang ke miet kumta. Dega bor ke jame. Try pen slap pat ke klik ke jangan de kompniang try. Kurabasiande shalarabayando robosi alaramande. Ye kararararabasiondo. Ye rararamanda rarabasiende. Shalararabayande. Kurabasi alaramande. Shalararabasiende.
Mesej ka kalhon sipay na kaniga cakakan ko trabe Chu Mesej kan ko try ka kalhon sipay na kam ta kaniga ayam bat kaniga por bat kaniga si ka khaddo kan ko try na kam ta jingat ka kraw kan ko pa Kurasianta rashalamande Kurabasiala ramande Kurala rabasiande ka bumen sim jumle open sle iki kjat ka jumpe open sle iki kti ka jumpe open sle krimian shuntur ka jumpe ki kjat ka jumpe ki ban lam kat ki chaka ka pile ban ra ka gospel ka kubar ka baba ki kti ka jumpe ki kner ya ka ba ka jim plat ka jum khya ki kamba ki ja lamba ki kti ka jumpe Piang ka shuntur ka jbi ban kran ki mi ki ktien jong ka jban kia ki ktien jaga jing aiman sim ki ktien ki ban long ka jing kurku kuramasian darara basiande pendampingi try ka digamit pendampingi try ka digamit oh pendap try ka digamit pendampingi try ka digamit oh hallelujah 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 Shalararararabasiande Kuralarabasialaramande Oh try me pen kre try ga diga met me pen kre try shinrang bat container ki hep ke beret try hadu ki batmen kan go try biasna me pen kre try Kuramasialarabashalamande Kurobosialarabashekalaramande Yelarabasialaramande Shalarabasikaramande Orialarabashalaramande Hallelujah Hallelujah Kuramasiande There's an army rising There's an army rising up from this place. There's an army rising up. There's an army rising from this place. There's an army rising up. There's an army rising, unashamed, unafraid. There's an army rising up. There's an army, shipai ke jodran. Oh, there's an army rising up. Rise up, rise up, rise up. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. Oh, we believe it. We believe there's an army rising up from this place. This moment, oh, there are people rising up, dry bones come alive. There's an army rising. Nanti penum dan iweru na prensi ke ban kwa. Bahagian ni kacing at ke bakraw ke baap. Bangin silong ke nong petkai. Insili ke spectator. Re bangande ke ni ke kenhon sipai. Ngande ke ni ke kenhon sipai. Namangi ke ni ke met ke bamta ke batraw pensle. Yapi. Kurasiante. Kim sulong tang kitu kinong tray hak daga kam ga bapitray kilong kampalat bande kata kilong kampalat bande kata kilong kampalat bande kata
Ketuka dong ketuka senong ke bau bleu bo ipi pim sudah kinong song senong juga ketuka senong kampalat banyak kata. Ubleu thong ipi bo ipi bandai witness ketuka jaga. Usakhi ya ke board jong jingbi pat ke jong ucisu. Ketuka school ketuka college ke bau pipuli kam sudah ke jaga puli ban penyo degree ipi. Kam sudah tangkum ta. Ubleu bo ipi ketuka jaga bau pindai witness. Usakhi usipai jong ucisu. Ushipai Jesu, kurasi kamanda rashalara, kuramanda try penkelah try kena kemir. Oh mensimba ko jomlay, pelewang ye kejimut kaji, pelewang ye kerkam smutu kaji try, pelewang try biatna. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh kembahap ketika sarau nak kemat kajau Paul try ketika mir try ken hap ni kemat kajeng ngeni try kajeng khot kajeme ngeni kajeng khot kajeme ngeni kajeng khot kajeme try ngeni kajeng khot kajeme. Hallelujah, hallelujah. Kuramanda rasiante, kurala ramande. En maar om een sim jomlei u happy. Utrau lepen slek ya pi. Ya ke bapen lek ban ra ya ke kubor jangka jing pelaj. Ya kita ke badan ke yang bendi. Umen sim jomlei u happy ban pelaj ya kita ke basyaset merau. Umen sim jomlei u happy ban ra ya ke ketien jangka jing ben kia. Kurasila ramanda rasyakala ramande. Kurala rasiande, kuramanda rara rabasiande, kuramanda rara rabashala ramande. Haga bagi jing syakri gaji, gaji seng gaji, ke balang gaji, kem sudesho, gajing wan lum jagi bangai, ne gajing wan lum lang jagi syakri gajau terai, ke bau bleu penan kam ne ki lek ban ra, ya gani gading lek ban ra, ya gajing kurku gajau bleu, kat syakri bagi lek. Kurasiala ramanda rasyakala ramande. Kuramande resiala ramande, shalarala rabasiande, ye karana mandara rabasiande, kurabashala ramande, ye karala rabasiande. Hallelujah. Tengenum kerkia ketika miat ke momenta, tengenum kerkia ketika miat ke momenta. Oh hallelujah. Nama ketika jing pendap kajau mensim kajau lay, kabau Yesus dalam dia open baptis siapa ketika sik momenta. Kurabashala rabayande. Kurala rabashala ramande. Kuramande. Sikarala rabashala ramande. Kurabashala ramande. Thank you. Rising up, there's an army rising. There's an army rising up. There's an army rising up. Rise up. There's an army rising up. Kiran kecing pelak kiban wan bagi ketiga sendiri. There is an army rising. Kiran kecing pengkhian betul dalam bagi ketiga sendiri. There's an army rising. Kiran kecing tray juga gambar kiban tray bagi ketiga sendiri. There's an army rising. Kiran kecing lain luar kiban tuan. There's an army Abang kejap kejap bikin rum sini cakap. There's an army rising up. Doctors and engineers, there's an army rising up. Oh, there's an army rising up. There's an army rising.
try ngai ngoi me kan ko pa ka ka me ye ai ngoi me kan ko pa ka ka me thank you Jesus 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 ye ai ngoi me kan ko tra me ye ai ngoi me tra oh hallelujah ye ai ngoi trying a tip a blaze ka ka me baka bor janga jimi pat ka jimi kan blaze ka bor janga jimi pat ka jimi an pen pau no on manifest no kan ko tra be jimi lamba ka jing im ka jimi way pe way ibangat ki badana ka ka me ni ai ngoi me tra ni ai ngoi me ni ai ngoi me lapan kalai kar kami I ka jimi la khat ingi try yang nang ya shadow ka jing panjanai haka ba yu chi son kan tiu an kan tiu ki snong ka jing yu chi son kan tiu haka ja ka trai ka jing yu chi son kan tiu haka school ki college ka jing yu chi son kan tiu ka pala yu chi son kan tiu lamba ka jing ka jing yu chi son kan tiu haka business ka jing yu chi son kan tiu haka long yin ka jing yu chi son kan tiu yu chi su patang yu chi su hallelujah yero yu try hallelujah amen amen ya ngenang ya shadow ka jing panjanai amen yero yu try ublen ker khu ana ti pa ni ka por ai pastor ni Kublai Shibun, Pastor Rudy, Ublai ulaai ka kubor ka bakerpang ha ka donot ka jongpi. Bat ya kata la yo sngau ha pedeng jongi. Ayo sngau ke jing kata ba fla ka jong trai ke jing don kat jo trai ka dap ka ni ka jaka. Ho oi ngaso kumen chatu shadien ro ka don ka jing pelai loit ka jong trai. Kitu ki bakwa ban ai testimony pila ban pentip sikinong yalam jongpi. Pila apat ban ai jing pla ban long nong pla nong saki saka balang ka bapidon sya jaka bapidon ngaso kumen utrai udon kaplan ka bakerpang na kabenta jengi wai pi wai oi ki bawan sya khmat ru utrai udon ka jing thmu nam ta jong pi ka jing duai ke jong pi ka jing ai tilot ka ei ka ba pla kala ple ha ka perthai bakan jaman sim pin sayo I ha ka perthai ka ba yo I bau terai unang yai penpau ya kata kaburam ka jong Jisu long bala kentiu ha pedeng jongi tingi lapoi no sya ka bakut jong kane ka jingesang ka beneng kong jong ka North East Khasi Hills Pastorate Full Gospel Fellowship ublai ka jing sok un ker khu ha ba phin lai chala ki jong ki jaka ho oi ka dei ro ka bakut ni kwa ro ban yo khandiat ka celebration da ne kata ka jing yar wai ya comment mo ka jing lai loi dei ne there's no conclusion without a celebration shua ban yo ya ka jing ker khu penwai te ngin yo shwa ya ka jing ya comment ka dei ne pasan reu o ka biang oi khandian ngin ye yang ka por ngin yar wai ngin yar ro yu trai ki jing duai jong pi la keu sat kum ka jing ubi shakmat ka jong trai ka jing plai loit ka jong trai ka jing ker khu utrai la shon sharp ya pi you are marked with excellence la shon sharp ya pi da man se ba khoi ba phatam jong trai la shon sharp ya pi wei do man se ba khoi ba phatam jong trai man se ba khoi jong trai udon ke ai ka ba la pen kre ba la ai ha ka ni ka mien ra shakilong yang long sam ra ya ka ni ka wan ga ba shlei na ka ni ka jaka
Rai kini kejing kai. Rai kini kejing penking atiar ka importation. Kata kejing penking atiar bahkan zaman sin. Kejing yok benta nak kene ka jing senglang kejongi kejing don dekat kejong terai. Shua bagin pois ka bakut tengah IT kini bakin nirwai. Tong ini yang lang borok dah kejing kemen ini yang lang. Nakot jenis kemat ya iba syaibor. Ngaku apa honor gini worship leaders iba ikong iba. Adilah. I know it's a surprise. Jason, Pak David, iba pencengan, ngamtip ba pencengan dan ni, ba bangkit. Say, le. Ba bangkit. Hallelujah. Tong ini aingo ublay nam tagi ni worship leaders. Ikam yo bandon ke combined team. Ali, bila ban shim ni microphone. Kau di kena samlang ni kapor, gino kena samlang ni, dan kena samlai man. Ali keluar sih keluar. Come on, setang 1 minute, 10 minute. Keluar, keluar. Kena samlang, keluar. Ali, mentah sebentar. Gila rai. Kau nak kerteng mentah. Kau nak kerteng. Yalam krema. Come. Sir krema. Ali beka. Ali. Gini nama kharuk ini. Ali. Kau nak kerteng kau kita Jenny bagai team mana worship team mana. There's no conclusion without celebration. A praise in the valley, a praise on the mountain, a praise when I'm sure, a praise when I'm doubting, a praise when I'm numbered, a praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm free, come on everyone, I've got a reason to praise. Praise the Lord, my soul. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? So I'll praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I feel it. I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause praise is a weapon. It's more than a sound. 'Cause praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got to read. Come on! Come on, get it! Oh, my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, come on.
Oh yes, God, we praise you, Jesus. Oh, we say, I praise 'cause you're sorry, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave, praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody great, praise 'cause, I praise 'cause you're sorry, I praise 'cause you reign, you rose and defeated, I praise 'cause you're faithful, nobody greater than you, praise the Lord, oh my soul. Come on, praise the Lord, oh my. Jump, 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 go. Woo! Yes, Lord, we will praise you, Lord, and everything that has breath, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it in? I won't be quiet. How can I be quiet? How could I keep it inside? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? So I will praise the Lord, oh my soul. Praise, praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Praise the Lord. Come on, let's dance. When I think of your love, I can't just stand. My heart is overwhelmed. Come on, guys. Here in your presence, I lift up my hands and I dance, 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 and I dance, dance, dance. When I think of your goodness, think of your goodness, your grace for me. Now I clearly see. Here in your presence, I lift up my hands and I dance. Come on, dance. Are you ready to dance? And I dance, dance, dance. Everyone go. And I dance, dance, dance. And I dance, dance, dance. And I dance, dance, dance. Yeah. And I dance, dance, dance. And I dance, and I dance, dance, dance. Everyone say, dance, dance. Abajingi jongmi ngabelpan gamlaban shuyeng Akma jongmi ngarada gikti bakashat Dajikben bakashat Dajikben barogin shot bakashat Kita member can you shot Bakashat, ibalarang bawal mo, no? Bakashat, Dajikman. Ilihan niya. Baroki Bruyo, Baroki Bangin. Bakashat, Bakashat, Dajikman. Bakashat, Dajikman. Oh, hallelujah. Ni anh ngồi im try, chính yên cho mình cái try, và phần lát những cái try, chính yên cho mình cái try là chính yên cho mình cái khắp phần lát yang à, chính yên cho mình cái hỏi try, chính yên cho mình cái
set me free. It set me free. It set me free. It set me free. Only the voices sing. And I dance when I look around. And I dance. Yeah. Are you ready to jump? Here we go. 1, 2, 3, go! Hallelujah! Ang you play gini gidjan miet. Yo ban shot de gidjan kemen. Amen. Amen. Hallelujah. Kalawai. Next pastorate. Katsadan ka youth camp ha January. Te ngishu ay pitang kendiak ba pentis youth camp. Ha youth camp ni te nai keren baro shibit ngini shat rumlele. Rimentang ya habe penuai no. Akot imahap kini ko po. God bless you. In say you can do it. God bless. Kublai shibun. Habau terai ulakar ku hari kelau. Layo bandra khad artu keri. Te piru pira ay gajingker ku selaki yang kisam. Amen. Tinggi lapoi syakabawai jong kane gajing yasang. Hari kadai pat gajing sedang jong ki bakam krau bat ki bakam ha. Ngin ya ro you try listen. Ya ro you try. Ya ro you try. Ya ro you try. Kalau sengau komen hadu tak kublai shibon nam tak kubor ke ketien jo try. Boong ban sei so ta kabri so ta ngasngau boong nong bri so. Ngasngau try la keren tang yang a. Kublai shibon si syang la sengau la dei nong bri so. Tengi don hang ne iwei ne ki senior pastor jengi pastor Barnol wan kar tengah kerpat ye I bin duai kerpang ye kini ki khon sho bakin let selaki yeng kisam ki khon jo trai bat kum jor ban ajing ker khu penwai kublai shibon bat ngim la klem da sawu yo trai ubat yo slap wai ke simbenang ke pengat klem yo sanban mdan pum ru la the om shwa utrai men por bathia mangi nang ta phila ya phu phieng ai ke jing thap khti ke ba khra shu trai wow phi. It's a double wow. Ni sejua uteru laba lap san tapi. Ni shane pada menilai dah. Tang kawai kalong nang ya syok syaka jing penjana jong terai. Tak ini yang lang barok. Pelat yang ikut try de jingker ku ke bakan sai Lingba barok ke jing syakri jong ke jing mani jong ke jing hikai bat ke jing yalap ye ke ketin ke jome la kerku ye ki breu ke jome la pensle la penkeng atiar la kentu bat la ai ye ki gen ko try ke ba kraw ye ke ba medo mense mu jome mela pendap bat mela invest ya barok i pi we na pedeng jongi barngi on ko blesi bon ko try na ko benta ko we pa ko we kajing le babha ke jong me able naga benta la ki jong ke breu naga benta la ke jong ke palang parngi aingo dam ta kajing job joga ni kajing seng able paro ke ni ke lai teligis ni aingo naga benta ke mariang able bangi yo atrai jesu ke bapengat ha bangi long ye kajing seng ha ke ni kisngi aingo atrai jesu nam ke kambaro ke bayat bet ya renti
Aingo nam taki syakri ke jom ki bala yeng ha ke ke jaka na ka bentaban pendep ya ke jing syakri ka ba kenja men sem able ka ba da ke jing pensle able ka ba da men sem mu jom ken ko try nga aingo ya ken ko try nam ta ke barok ke ba melale phalabat mele isnai nginum laban klet ken ko try nginum laban mi na ke jaka able klem da sngongo ya me namar ke ba bha ki wan na jrong ongga kten ke jom able bat ngila yo pediang ye ke jingker khu ke jome sa si sin ngi ong long ka buram ye me ba ngai try ringkat bat ke jingker khu ka don ru ke jing pensat bor ka bat mai ka bawan halagi jong ki breu able bakin long ki ba sei so ken ko try halagi jong ke jaka ba melabo ye ki bakin trei bat bakin syakri bat bakin play ka kerteng ke jome able ba ngai scam ringkat bat ke ka ba ki pediang able kin long ke jingker khu ya baro ki breu saudong ke jing em ke jongki nga aingo ye me sa sin pat na ka benta ke ni ke jing seng ba ka ba why no nga duai ye ke jing ai ke bada biang ke jong tribe u no pen em jong yu Jesus Christ ke jing ba ke jong blai na bom jekot che bom jekot lembat ke jing slok ke ba thiang ke ba pen chat bor ke jong men sem ba khoi ne lai ho we kan chong ba ye sa rangkat bat ngi bat ki breu ke jong me ka leng sat lak par thai menta hadu bangin dai sham bat me ha ka buram ru amen Ublen ker khui pi. Nga kerpat